ïa U Trai kane ka janmiet, ïa kaba ngi ïoh ïa ban ïalum lang biang ha kane ka jaka, ïa kaba ngi ïoh ïa ka ban pyndon burom ïa ka kyrteng kaba thiang kaba kordor tam jong U Trai U Blei U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ngi ai khublei ïa phi baroh kiba la wan naduh ka por kaba sdang da ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi. Te ha kane ka por ruh ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba peit na la ki jong ki ïing ki sem. U Blei u nang kyrkhu ïa phi haba phi kyrshan lang ïa ngi na kane ka jaka, ïa kaba phi sngap, phi shahshkor, phi shong lang ha kato ka jaka, to U Blei u nang kyrkhu ïa phi baroh kiba don ha la ki jong ki ïing ki sem. Kumjuh ruh ha kane ka janmiet nga pdiang sngewbha ïa don mano mano kiba wan thymmai ha kane ka janmiet. Ngi pdiang ïa sngewbha ïa phi da ka kyrteng ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Te shuwa ha kane ka por ïa kaba ngin pynkyntang ïa kane ka por baroh ki kti jong U Trai, ngan pule na ka ktien kaba im ka jong U Trai, kaba long na ka Salm kaba 100, kaba ong, to ïa kynud sngewtynnat ïa U Trai, phi ka pyrthei baroh. To shakri ïa U Trai da ka jingkmen, to wan ha khmat jong u da ki jingrwai. To tip ba U Trai u long U Blei, long ma u ba la thaw ïa ngi, bad ngi long ki jong u. Ngi long ki briew jong u, bad ki langbrot ka jaka phlang jong u. To rung sha ka khyrdop jong u bad ka jingainguh, bad sha ka phyllaw jong u da ka jingïaroh. To ainguh ïa u, bad to kyrkhu ïa ka kyrteng jong u. Naba U Trai u long uba bha, ka jingisynei jong u ka neh bymjukut, bad ka jingshiuksha jong u pateng la pateng bynriew. Te ainguh namar kane ka ktien jong U Blei ïa kaba nga la pule ha kane ka por. To ngin ïa leit lang, ngin ïa pynkyntang ïa kane ka por baroh ki kti jong U Trai. Trai, ngi wan ha khmat jong me ko Trai ha kane ka janmiet ko Pa ba ïeit jong ngi ko Trai. Katno ngi sngewnguh ïa me ko Trai ba ngi ïoh ban wan ha kane ka jaka ko Trai, ïa kaba ngin shakri ïa me ko Trai na kane ka jaka ko Pa ba ïeit jong ngi ko Trai. Katno ngi ainguh ïa me ko Trai namar me long U Blei ba khraw shisha ko Trai. Ngi ainguh ïa me ko Trai namar me long U Blei ba bha palat ïa ka jingim ka jong ngi ko Trai. Ngim lah khlem da pyndon burom ïa me ko Trai. Ngin nguh bad ngin shakri bad tang ïa me, bad tang ïa me hi ko Pa. Trai, kane ka janmiet nga wan ha khmat jong me ban pynkyntang ïa kane ka por baroh ki kti kiba khuid ki jong me ko Trai. Nga pynkyntang ïa u paidlang u jong me ko Trai, uba don ha kane ka jaka ko Pa ba ïeit jong ngi ko Trai, uba shong ha kane ka jaka ko Pa. Ai ba ka snam ka jong me kan thap ïa ngi baroh ko Trai, kan pynkhuid ïa ngi da ka snam Blei ka jong me ko Pa ba ïeit Trai. Ngi don ha kane ka jaka ko Trai ban pynbna ïa ka kyrteng ka jong U Blei ko Trai, ban pynbna ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, uba long u nongpynim bad nongsiewspah ïa ngi baroh ko Trai. Trai, kane ka janmiet nga aiti ïa ki kti kiba khuid ki jong me ko Trai. Shim ïa ngi iwei pa iwei ko Trai kane ka por. Pynkhuid ko Trai ïa une u nongïalam ko Trai, ïa kaba kin ïareh ïeng na kane ka jaka ban mane ban ïaroh ïa me ko Trai. Nga da pynkyntang ïa ruh ïa ki ko Trai da ka snam ka jong me ko Trai. Haba ngin leit sha ka jingmane ka jingïaroh ko Trai, ai ko Trai ka da mih naduh ka dohnud ka jong ngi baroh. Haba ngin da shakri ïa me ko Trai da ka jingmane kaba mih ko Trai naduh ka mynsiem ka jong ngi ban pyndon burom ïa me ko Trai. Trai, shimti ïa ngi iwei pa iwei ko Trai kane ka por. Shimti kiba don ha ka ïing ka sem ko Trai kane ka janmiet. Ai ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei uba don ryngkat bad ki ko Trai, katba ki dang don ha la ki jong ki ïing kin ïa mane bad kin ïaroh lang na kane ka jaka ko Trai. Ai shisha ko Trai kane ka dei ka por kaba kordor ko Trai ba ïeit Trai, ba ngi ïoh ïa ka ban pyndon burom ïa me, ban kyntiew ïa ka kyrteng kaba khuid ïa ka jong me ko Trai. Shim ïa kane ka por baroh, ngi da aiti ki kti kiba khuid ïa ki jong me ko Trai. Ngi da ai sha me ka burom te Trai. Ngi da ai sha me ka jingïaroh ka jong ngi baroh ko Trai. Ka long kaba la kyrkhu ïa ka kyrteng kaba khuid ïa ka jong me ko Trai kane ka janmiet. Trai, ngi ainguh bad ngi sngewnguh ïa me ko Trai kane ka por. Ngi ai sha me ka burom bad ka jingpyndon burom baroh ko Trai. O shisha Trai, ngi ainguh bad ngi sngewnguh ïa me ko Trai ha ka kyrteng kaba thiang kaba kordor tam jong U Trai Blei Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen bad amen. Te kane ka por ngi la poi pat sha kawei ka bynta da kaba ngan ai noh ha ka praise and worship kan ïalam ïa ngi sha ki jingïaroh. Haleluya. Te ngin pyrta lang da ka sur kaba jam. Haleluya. Lada phi dap shisha da ka dohnud kaba kmen, te ngin pyrta lang lai sien ïaroh ïa U Trai. Wei, ar, lai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Kane ka por shuwa ba ngin ïaid shakhmat bad ka jingïaroh ka jingmane, te ngin leit lang ngin pynkhraw lang ïa U Trai kane ka por, ngin rwai lang kane ka jingrwai. Haleluya. U Blei uba pynlong. Haleluya. Halor ka khet ngi shong. Haleluya. U Blei uba Duwai lang, me long uba dei. Me long uba Ym don shuh na kiwei. Pyrta me long ba Me im shym bymjukut. Oh, men ïoh lut ka burom, men ïoh lut ka burom. Ka jingpyndon burom. Mynsynshar, mynsynshar shi jyllop. Ha ka burom. Ngin duwai ban pynsleh. Haleluya. Oh, haleluya. Ïa U Blei uba pynlong. Haleluya. Halor ka khet me shong. Haleluya. Ïa U Blei uba pynlong. Haleluya. Oh, te ngin pyrta lang. Baroh ngin pyrta. Oh, me long uba dei. Me long uba dei. Oh, ym don shuh na kiwei. Ym don shuh na kiwei. Oh, pyrta me long ba. Oh, me im shym bymjukut. Me im shym bymjukut. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Ïa u Khun langbrot U Blei. Haleluya. Ba dap da jingisynei. Ba dap da jingisynei. Haleluya. Ym don shuh ha pyrthei. Oh, haleluya. Ngin pyrta lang kawei. Oh, me long uba dei. Me long uba dei. Oh, ym don shuh, ym don shuh na kiwei. Pyrta me long bakhuid. Pyrta me long bakhuid. Oh, me im shym bymjukut. Me im shym bymjukut. Oh, men ïoh lut ka burom. Men ïoh lut ka burom. Oh, ka jingpyndon burom. Ka jingpyndon burom. Oh, mynsynshar shi jyllop. Oh, ka burom. Ha ka burom. Oh, te ngin duwai biang. Me long uba dei. Me long uba dei. Oh, ym don shuh, ym don shuh na kiwei. Oh, pyrta me long ba. Oh, me im shym bymjukut. Me im shym bymjukut. Baroh lang ngin duwai, men ïoh lut ka burom. Men ïoh lut ka burom. Oh, ka jingpyndon burom. Ka jingpyndon burom. Oh, mynsynshar, mynsynshar shi jyllop. lang ïa U Trai ha kane ka janmiet. Oh Trai, ngi wan ban ainguh. Ngi wan ban ainguh ïa me ïa Trai. Ba ngi dap ïa ka dohnud kaba sngewnguh, phi shah ïa ngi ïa Trai ba ngin rung. Oh, ba ngin ïoh ba ngin don ïa Trai ha ka jingdon jong me. Oh, kano ka long kaba khraw ïa Trai. Ka shipara Trai ngi wan ban ïalum lang kawei. Oh, Jesus. Trai, ngi ïeng ban kumna ïa ka jingma jong me. Oh, ïa ka jingisynei jong me Trai. Bniah sha kiba bymjukut. Te ngin nang ïeng lang ha kane ka por, ngin wai lang ïa ka jingrwai. Oh, me im sha bymjukut, me im sha bymjukut. Baroh nang ngin ai lut ka burom sha U Trai, ngin ong. Oh, me ïoh lut ka burom. Oh, ka jingpyndonkam burom. Ai lang ka jingthap ïa kiba jam sha U Trai. Haleluya. Haleluya. Sa shisien, haleluya. Te ngin ïaid lang ngin ïaroh lang ïa U Trai ha kane ka por, ngin kyntiew lang ïa U Trai. Ngin wan ha kane ka jingwan. Te ngin sdang lang ban thap lang ïa ka kti ka jong ngi ha kane ka por. Ngin pynsawa jam ïa ka kti ka jong ngi. Lay down my right. Lay down my right. I will abandon all of my pride. Focus my eyes. Focus my eyes away from myself. You become greater and I become less. Again, why again? Lay down my life. Lay down my life. Lay down my life. Lay down my life. And I will abandon all of my pride. Focus my eyes away from myself. Ngin ong lang, you become greater. And you become greater. And I become less. You be lifted high. You be lifted high. You be lifted higher. And I belong to you. I am nothing without you. You be lifted high. You be lifted higher. And I belong to you. I am nothing without you. Oh, lay down my rights. Lay down my rights. Lay down my rights. I will abandon. And I will abandon all of my pride. Oh, focus my eyes. And focus my eyes away from myself. Away from myself. Oh, you become, you become greater. And I become. Oh, te ngin shu knieh lang ïa ka kti ka jong ngi sha U Trai, ngin ong lang. You be lifted high. You be lifted high. You be lifted higher. You be lifted higher. And I belong to you. I am nothing without you. You be lifted high. Oh, you be lifted higher. And I belong to you. I am nothing without you. Ngin wan lang, Jesus be all. Jesus be all. Consume every part. My greatest desire, my greatest desire. I give you my heart. Oh, focus my eyes. Focus my eyes away from myself. Away from myself. Te ngin pyrta lang, you become greater. You become greater. And I become less. Wan lang, ngin wan. You be lifted high. You be lifted high. Oh, you be lifted higher. And I belong to you. I am nothing without you. You be lifted high. Oh, you be lifted higher. And I belong to you. I am nothing. Again, why then you be lifted high? You be lifted high. You be lifted higher. You be lifted high. And I belong to you. I am nothing without you. In every victory, in every victory, in every trial, my soul will sing, be lifted high. soul said, be lifted up. With every heart, all of my life, Jesus forever be lifted high. You be lifted high. Baroh lang da ka sur kaba jam ngin wad. Ngin kyntiew tang ïa U Trai ha kane ka janmiet. Oh, you be lifted high, lifted high. You be lifted higher. And I belong to you. I am nothing without. Oh, you be lifted high. You be lifted higher, and I belong to you. I am nothing without you. You be lifted high. You be lifted higher, and I belong to you. I am nothing without you. I belong to you. And I belong to you. I am nothing without you. I belong to you. And I belong to you. I am nothing without you. Oh, you be lifted high. Oh, woman, continue to continue to me, oh, you be lifted high. Oh, and I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. You are, ngin wad lang, I sing because you are good. And I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. You are good to me. Te ngin ïaroh lang ïa U Trai ha kane ka jingwad. Ngin thap jan ïa ka kti ka jong ngi. I wanna scream it out. We're screaming it out from every mountain top. Your goodness knows no bound. Your goodness never stops. Your mercy follows me. Your kindness fills my life. Your love amazes me. Sing because you are good. And I sing because, oh, da ka jingkyrmen ngin wad. Because you are good, and I shout because you are good. You are, sing because you are good. And I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. You are good to me. Oh, ngin thap jan ïa ka kti ka jong ngi. Oh. Nothing and no one. Nothing and no one comes anywhere close to you. The earth and oceans only reflect this truth. And in my darkest night, you shine as bright as day. Your love amazes me. Oh, sing because you are good. And I sing because you are good. And I dance because you are good. And I shout because you are good. You are good. Sing because you are good. And I sing because you are good. And I dance because you are good. And I shout because you are good. You are good. With a cry of praise. And with a cry of praise, my heart will proclaim. Oh, you are good. You are good. Oh, take it all out. In the sun rays, in the sun rays, my life celebrate. Oh, you are good. You are good. With a cry of praise. sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. Oh, sing because you are good, and I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. You are good. Ngin wan biang, sing because you are good, and I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. You are good. Te ngin thap jan kti ki jong ngi ha kane ka por. Te ngin pyrta lang haleluya. Te ngin bteng shuh shuh ban ïaroh ïa U Trai ha kane ka janmiet. Ngin wan ha kane ka jingrwai. Ngan ym ïap hynrei ngan im, ngan pynbna jingleh jong U Trai. Ngan ym ïap hynrei ngan im, oh, ngan pynbna. Oh, te ngin pynbna biang sa shisien, you know. Ngan ym ïap hynrei ngan im, ngan pynbna jingleh jong U Trai. Ngan ym ïap hynrei ngan im, oh, ngan pynbna. Ngin wan biang, ngan ym ïap. Oh, ngan ym ïap hynrei ngan im, oh, ngan pynbna jingleh jong U Trai. Ngan ym ïap hynrei ngan im, oh, ngan pynbna, ngan pynbna, oh, ngan pynbna. Ngin ong lang, ngin ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai. Ïaroh lang, ngin ong, ngin ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai. Oh, ngin ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai. Ngin ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai. Ngin wan biang, ngan ym ïap hynrei ngan im. Ngan ym ïap hynrei ngan im, ngan pynbna jingleh jong U Trai. Ngan ym ïap hynrei ngan im, oh, ngan pynbna, ngan pynbna. Oh, ngan ym ïap hynrei ngan im, ngan pynbna jingleh jong U Trai. Ngan ym ïap hynrei ngan im, oh, ngan pynbna, ngan pynbna, oh, ngan pynbna. Oh, ngin ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai. Oh, ngin ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai. Oh, ngin ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai. Oh, ngin ïaroh, ngin ïaroh ïa U Trai. Oh, ngin pyrta biang sa shisien. Ngan ym ïap hynrei ngan im. Oh, ngan ym ïap hynrei ngan im, ngan pynbna jingleh jong U Trai. Ngan ym ïap hynrei ngan im, oh, ngan pynbna, ngan pynbna. Ngan ym ïap hynrei ngan im, ngan pynbna jingleh jong U Trai. Ngan ym ïap hynrei ngan im, oh, ngan pynbna, ngan pynbna, oh, ngan pynbna. Oh, ngin ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai. Oh, ngin ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai. Sing, sing, ngin wan, ngin ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai. Ngin ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai. Oh, ngin ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Oh, nga mane sha me Trai ka jingïaroh. Oh, nga long ba dei hok ban ïoh ïa Trai ka jingïaroh. Oh, ngi pynkhraw, ngi pynbna Trai, kam kiba khraw, kam kiba khyllait jong me Trai. Oh, Oh, ati la ngin shu rah na ki kti ki jong ngi sha U Trai ha kane ka por. Te ngin don ka dohnud kaba sngewnguh ïa U Trai. Oh, ngi wanai sha me ka burom. Oh, Trai, ngi dap da ka dohnud kaba sngewnguh, Trai. Oh, namar ka jingbha, namar ka jingïeit, ka jingisynei jong me. Oh, Jesus, we love you, Lord. We worship you. You are our God. You alone are good. You alone are good. Te ngin wai mynta ka jingrwai. And now the weak, let now the weak say, I have strength. By the Spirit, that raised Christ from the dead. Now the poor, let now the poor stand and confess that my portion is safe, and I'm more than blessed. Let now our hearts burn with flame, a fire consuming for your Son. Holy name. And with the heavens we declare, you are our King. We love you, Lord. Oh, we love you, Lord. Oh, we worship you. We worship you. Oh, you are our God. You are our God. Oh, you alone are good. You alone are good. me babha. Tang ma me babha. Te ngin mane lang ïa U Trai. Jesus. Oh. Te ngin nang ban ïeit ïa U Trai ha kane ka janmiet. Oh, ngin ïeit. Jesus. Long U Blei babha shisha Trai. Oh, me pynim kum ïa ngi. Oh, me pynrit ïa lade Trai ban khmih kum ïa ngi. Oh, na ka jingsngewnguh Trai ngi wan ha khmat jong me. Oh, kano khraw Trai Jisu burom jong me. Kano khraw ka jingisynei jong me Trai. Oh, Jesus. Oh, ym nang shuh. Oh, ym nang Trai na kiwei. Lait ïa me Trai Jisu. Oh, ba ïeit ïa ngi Trai, ba pynim ïa ngi. Ba pynkhiah ïa ngi, ba pyllait ïa ngi. Oh, te ngin leit lang ngin ainguh lang ïa U Trai ha kane ka por. Da ka sur kaba jam ngin pynbna lang ïa ka jingbha, ïa ka jingisynei ka jong u. Oh, Jesus. Oh, ngim lah ban ïeng ha khmat jong me Trai Jisu. Oh, na lawei pat Trai. Hynrei ngi ïeng Trai Jisu, ngi la pynim ïa ngi. Oh, ngi la map ïa ngi Trai. Oh, we worship you. Oh, ngi shu don ka dohnud kaba sngewnguh ïa U Trai ha kane ka janmiet. Oh, ngi ainguh ïa me Trai. Oh, we worship you, we worship you. Oh, we worship you, Trai, Trai. Oh, ka jingïeit ka khraw ka jong me Trai, ngi wan ban pynbna. Oh, Jesus. Ngim lah ban mane ïa ka kyrteng kaba khuid jong me. Oh, ngi nang sangeh Trai ban mane ïa ka burom jong me. Jesus. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, Oh, I reach my hands to the heavens, lift my eyes where my help comes from. I look to you, my rock, my healer. I trust in you. Oh, I reach my hands to the heavens, lift my eyes where my help comes from. I look to you, my rock, my healer. I trust in you. Trai lang. Healing is here. Healing is here. Te ngin ym shyrwai, te ngin ngeit ha kane ka janmiet ïa kata. Healing is here. Oh, healing is here. Oh, I believe, and I believe it. Oh, healing is here. Healing is here. Oh, you know, long healing is here. Healing is here. Oh, healing is here. Oh, I receive it. Oh, I receive it. Ngin rah na ïa ki jingïeit. You know, now I reach my hands. I reach my hands to the heavens. I lift my eyes where my help comes from. I look to you, my rock, my healer. I trust in you. Oh, ki kti nga knieh, ki kti nga knieh sha jong nga, ki khmat nga knieh, jingïarap nga. Sha me nga peit, sha me nga peit, Nongpynkhiah jong nga. Shaniah ha me. Oh, ngin rwai biang shisien, ngin ong. Ki kti nga knieh, ki kti nga knieh sha jong nga, ki khmat nga knieh, jingïarap nga. Sha me nga peit, Nongpynkhiah jong nga. Shaniah ha me. Oh, te ngin ong lang, jingpang kam lah ban shong sah. Oh, jingpang kam lah ban shong sah. Jingïeit Blei. Oh, jingïeit Blei ka pynnoh ïa jingsheptieng. Oh, ngin pynkhraw lang ïa U Trai, ngin ong. Me long U Blei ka bor baroh. Oh, mon jong me long ba ngan ïoh. Oh, ngin rwai biang, jingpang kam lah ban shong sah. Jingpang kam lah ban shong sah. Jingïeit Blei, jingïeit Blei ka pynnoh ïa jingsheptieng. Oh, me long U Blei, me long U Blei ka bor baroh. Oh, mon jong me long ba ngan ïoh jingpynkhiah. Ki kti nga knieh, ki kti nga knieh. Oh, sha jong nga, ki khmat nga knieh, jingïarap nga. Sha me nga peit, Nongpynkhiah jong nga. Shaniah ha. Oh, te ngin ym thait ban rwai. Oh, ki kti nga knieh, ki kti nga knieh sha jong nga, ki khmat nga knieh, jingïarap nga. Sha me nga peit, Nongpynkhiah jong nga. Shaniah ha me. Oh, Jesus. Oh. Te ngin knieh beit ïa ki kti ki jong ngi sha U Trai. Jesus. Trai, ngi tip ba Trai me don ka jingpynkhiah hangne. man ïalang ïa U Trai ha kane ka por, ngin ym pat sangeh. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Me long U Blei jong ngi. Me long U Blei jong ngi kamba. Oh, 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 men ïoh lut ka burom. Ka jingpyndonburom. Mynsiem sha shi jingim. Ha ka burom. Oh, ngin wallam bakhuid. Oh, bakhuid. Bakhuid. Oh, bakhuid long U Trai. Oh, bakhuid. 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 Oh, bakhuid long U Trai. Oh, bakhuid, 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 bakhuid. Oh, bakhuid long U Trai. Me long uba Ym don shuh da kiwei. O pyrta me long ba Me im shuh bymjukut. Men ïoh lut ka burom, men ïoh lut ka burom. Oh, ka jingpyndonburom. Mynsiem sha shi jingim. Ha ka burom. Ding le lang ngan ai lang ka jingthap kti kaba jam ïa ka jingryngkat jong U Trai kaba jam. Trai men ïoh lut ka burom U Trai Jisu. Shim ïa long ka jingïaroh kaba hajrong tam. Trai shim te kane ka por kaba dang sah ngi aiti ïa Trai ka jingpynïaid ka jingïalam ka jong U Mynsiem jong me. Kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Blei kyrkhu ïa phi kane ka por, phi lah ban shong. Haleluya. Ngi sngewnguh ïa U Blei, ngi ïohsngew ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei katba ngi dang mane, ba ngi dang ïaroh ïa U Trai na kane ka jaka. Da kaba ngi ai ka burom sha U Blei, ngi ïohsngew ïa ka jingdon ryngkat. Khamtam ïa kine ki praise worship ki la lah ïa ka ban ïalam ïa ngi sha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. To ngin ïa ai lang ïa ka jingthap kti na ka bynta ba U Blei un ïoh burom. Haleluya. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Haleluya. Te ha kane ka por ngi la poi pat sha kawei ka bynta. Shuwa ba ngin pdiang ïa ka jingainguh, nga kyrpad ïa Kong Rita in wan shane shakhmat ban duwai na ka bynta ka jingainguh. Bad kumjuh in duwai ruh na ka bynta ka ktien jong U Blei kaba ngin sa ïohsngew kane ka por. To ngin duwai. Trai ngi ainguh ïa me A Blei jong ngi ha kane ka janmiet ko Trai, ngi ïohsngew ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ko Trai ha kane ka por ko Trai. Ngi wan ban ainguh ïa me A Blei jong ngi ko Trai, kumba ngi rwai ko Trai ha kane ka janmiet ko Trai, wi da jong. Hooid ko Trai sha ko Pa ba ïeit jong ïarap ïa ngi A Blei jong ko Pa. Hooid ko Trai me shem ïa ngi ko Trai me ngim shym la ïeit shisha ïa me ko Trai ka jingim ka jong ngi ko Trai. Ïoh ngi dang ïeit ïa kiei kiei ko Trai kiba ha kane ka pyrthei ko Trai ba ïeit jong. Kiba long pyrshah ïa ka ktien ka jong me A Blei jong ko Pa ba ïeit jong. Nga duwai ko Trai kane ka janmiet ïarap ïa ngi ki khun ki jong me ko Pa ba don kane ka jaka ko Trai. Bad khamtam ko Trai kito kiba peit ko Trai na la ki jong ki ïing ko Trai ba ïeit jong. Nga da duwai ko Trai men ïarap ïa ngi A Blei jong men buh ïa ngi ko Trai da ka jingïeit ko Trai ïa me ko Pa. Ba ka jingïeit ka jong ngi ïa me ko Trai kan ym pynjah noh ko Trai ka jingim ka jong ngi ko Trai ba ïeit jong. Trai kan nang long thymmai man la ka sngi ko Trai ba ïeit jong. Khamtam ko Trai ba ïeit jong ba ngin ïoh ko Pa ba ïeit jong ban shakri shisha ïa me A Blei jong ko Trai. Nga da duwai ko Pa ba ïeit jong. Shim ma me ko Pa ba ïeit Jisu ba kordor ko Trai. Ïarap ïa ngi A Blei jong ko Pa ba ïeit jong. Khamtam ko Pa ba kordor ko Trai. Ngi nang lah ko Trai ba ïeit jong ban wad shisha ïa me ko Pa ba ïeit jong. Pa ba kordor nga duwai A Blei jong kane ka por ko Pa ba kordor ko Trai. Shuwa ko Trai ba ïeit jong ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong me A Blei jong. Nga da duwai ko Trai ba ïeit jong. Ba u shakri jong me ko Trai un ïeng ha kane ka por ko Trai. Ngi don ko Trai ba ïeit jong. Me ko Pa ba kordor ngi la mih ko Trai na ki longïing ki longsem ki jong ngi ko Trai. Ban wan sngap ïa ka ktien ka jong me ko Pa. Trai nga duwai A Blei jong. Men pyndap ko Trai u shakri jong me ko Trai da ka jingpynshlur ka jong me A Blei jong. Nga duwai ko Pa ba kordor ko Trai. U la pynkhreh ko Trai ka ktien ka jong me ko Trai. Hynrei ka jubab ka wan ko Trai na ka khet ka jong me A Blei jong. Pa ba kordor nga duwai ko Pa ba ïeit jong. Shuwa ba ki khun ko Trai ba ïeit jong. Ki khun ki jong me ko Pa kin ïoh ko Trai ban ai sha ka kam ka jong me ko Trai. Nga da duwai ko Trai ba ïeit jong. Me da kyrkhu noh ma me ko Pa ki longïing ki longsem ki jong ki ko Pa. Trai nga da duwai A Blei jong. Ba nga sneng noh ko Trai uno uno u nongbymduh baroh ko Trai. Ym don hok satia ban tactic ki khun ki jong me ko Pa ba ïeit. Nga da duwai ko Pa ba ïeit jong. Men ai don ryngkat men ai kyrkhu ïa ki ïing ki sem ki jong me ko Trai. Ba nga da duwai noh ko Trai ba ïeit jong. Nga pynkyntang noh ko Trai kawei pa kawei ka kti kaba noh ko Pa ba ïeit jong. Shim ko Trai ka burom jingïohi ai sha me ko Trai. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen. I stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene. And I wonder how he could love me, a sinner condemned, unclean. How marvelous, how wonderful, and my soul shall ever be. Oh, how marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. Nga ïeng lyngngoh. Nga ïeng lyngngoh ha khmat jong U Jisu u nong Nazareth. Nga lyngngoh kumno u ïeit ïa nga, u nongpop uba la rep. Katno sngewthiang, katno sngewthiang, katno phylla jingduwai jong nga kan ïa Te kane ka por ngi sngewnguh ïa U Blei ïa kaba ngin sa ïohsngew noh ïa ka ktien jong U Blei na i Basan M Swer ha kane ka por. Kum ka dak kaba ngin khot noh ïa ngi shane shakhmat, kum ka dak kaba ngi burom na bynta ka ktien jong U Blei kaba ngin sngew ïoh na kane ka jaka, ngin ai ka jingkthap ktien na bynta jong i. Haleluya. Haleluya. To ngin ïa pyni ki khmat kiba phuh samrkhie, ngi don ha ka ïing ka jong U Blei. Ngi wan ngi thrang ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. Bad ngin ym mih thylli, ngin mih ryngkat bad ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Bad ha kane ka por nga don shibun ïa kaban pyndep sha ba ngin leit sha ka ktien ka jong U Blei. Nyngkong eh ngan ai kane ka jingpyntip. Kane ka long ba 30 tarik mynta u bnai November 2024. Ha ka por 4 baje janmiet kan don ka Bible quiz. Bad ki bynta lynnong ban pynkhreh ki long U Jisu Khrist na u Ïoannis kaba nyngkong haduh kaba 21. Nangta u David, kitab Samuel ba nyngkong bad ba ar, na ki kitab ba nyngkong 16 haduh 19, 22, 24 bad 25. Nga tharai ka dei ki lynnong kane. Nangta kitab ba ar Samuel ka dei kaba ar, ba san haduh ba hynñiew, ba 11 haduh 12. Nangta kaba lai u Apostol Paul, Kam ki Apostol 7 haduh 28. Ngi khot bad ïawer lang ïa baroh ban ïashim bynta lang, khublei shibun. Kane ka long na ka jingïaseng kynthei. Te kane ka por ba ngin leit, ki don shibun ki jingduwai kiba ngin leit ban ïaduwai lang ha kane ka por. Nga ngeit phin ym thait, ngin leit ban ïaduwai lang, nga ngeit U Blei u don ïa ka jubab katba ngin leit ban ïaduwai lang. Te ngan leit ban pule kine kumba ki thoh hangne. Sngewbha ban duwai na ka bynta i Nestina Marsharing, i don cyst bad don maw. Nangta ngin duwai na ka bynta i Shanbor Khymdeit. Sngewbha buh jingduwai na ka bynta jong i, i la wan sumar tang ba kim lap jingpang, i shu thait tlot bad im lah ban ring mynsiem bad pynhiar mynsiem. I dap ka shadem, kata ka dei ka jingshitom ka jong i. Ngin duwai na ka bynta i Chris Lenora L Nongbsap. Ngin duwai i don ka jingktah khlieh. Ngin duwai ruh na ka bynta i Kong Daplin Syiemlieh, i don jingshitom ha ka bor jingmut jingpyrkhat. Ngin duwai na ka bynta i Liristina Lyngdoh, i don ka jingshitom ha ki snier bad kidneys. I don hapdeng ka jingshitom kaba jur, ki kyrpad jingduwai na ka bynta jong i. Ngin duwai na ka bynta i Wanlamon Kurbah, i don hapdeng ka jingshitom ba bun jait. Ngin duwai na ka bynta i Banridor Wanwar, i request jingduwai na ka bynta i kpa jong i Armeng Dkhar, i don hapdeng ka jingshitom jong ki kidneys bad i ïoh stomach cancer. Bad ngin duwai ruh na ka bynta i Ernest Stone Kharmawlong, iba dang 2 snem, i don ha ICU Children Hospital, i don ka ngam ka jingshit, im tip briew. Lehse phi lah ban ym kynmaw lut, hynrei ngan leit ban buh kti kine kyrteng baroh khoit, U Blei u tip ban leh ïa ka bynta ka jong u, ngin leit ban ïangeit lang. Haleluya, Trai Jisu ba kordor. Sa shisien nga wan ha ka khet jingisynei ka jong me. Ngi buh kti ko Trai ha kine baroh ki kyrteng ko Trai kiba ngi la pule ko Trai Jisu ba kordor. Me i, me tip ko Trai ka jingïashem ka jong ki baroh ko Trai kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, kiba don hapdeng ka jingbymtip briew, kiba don ïa u cyst ko Trai, kiba don ïa ka jingpang ka jingmut jingpyrkhat ko Trai, kiba don ko Trai ka jingpang ka jingktah khlieh ka jong ki, kiba don ko Trai ki hospital, kiba don ha ICU ko Trai Jisu ba kordor. Ngi wan ha kane ka por da ka jingngeit, ngi ïakut lang kum ki khun ka jong me ko Trai. Nga beh lut ïa ka jingpang baroh na ka met ka jong ki ko Trai. Kiba don ka jingthut ka jingmut jingpyrkhat ko Trai, nga kren ko Trai ba kane baroh ko Trai ka jingmut jingpyrkhat jong ki kan long beit, kan long normal ha ka kyrteng ka jong U Jisu na Nasareth. Trai, nga kam kynti ko Trai Jisu ba kordor, kine baroh ko Trai kiba donkam ïa ka jingpynkhiah ka jong me. Kumba ka ktien ka jong me ka ong, men ym buh kawei ruh ka jingpang jong ki nong Egypt ki khun ka jong me. Kumta Trai, kine ki jingpang baroh kim don hok ban shong kine ki khun ka jong me ko Trai. Nga da beh lut ïa ki baroh, kin hap ban kynriah na ka met ka jong ki ko Trai. Bad hangno hangno ba ki don ko Trai, ngi kam kynti ko Trai ba ka jingpynkhiah Blei ka jong me ko Trai kan ïoh ban tuid sha ki met ka jong ki, ki kidneys kin long normal ko Trai. O kiei kiei baroh ki jingshitom ha ka met ka jong ki ko Trai, ki jingsuh, ki jingthar ha ka met ka jong ki ko Trai. Bad nga kren ruh ïa une u cyst ba don ha kane ka met ko Trai. Nga hukum ba un mih na kane ka met ha ka kyrteng jong U Jisu. Nga duwai ka jingkhiah Blei jong me kan da tuid sha ki ko Trai. Ai kine i ko Trai, dei ma me uba ktah ïa ki, dei ma me uba pynkhiah ïa ki ko Trai. Ba me men ïoh burom ko Trai na ka jingkhiah ka jong ki ko Trai. Don ryngkat bad kine ki khun ka jong me ko Trai, ba kin ym klet ba dei ma me ko Trai ba long u nongpynkhiah uba janai ko Trai. Ngi ai ka burom, ngi ai ka jingïaroh sha me ko Trai. Bad ha kane ka por ko Trai katba ngi leit ban ïa bynta na ka ktien ka jong me. Nga sngewnguh ïa me, me plie ïa kane ka lad ko Trai, ngi ïoh ban kren pat sa shisien ïa ka ktien ka jong me na kane ka jaka. Trai da lade ngam don ei ei ruh em ko Trai. Tang ïa kata kaba me buh ha ka dohnud ko Trai. Ai ba kata yn ïa bynta ha kane ka por ko Trai, ryngkat bad ka jingpynshlur jong u Mynsiem jong me ko Trai. Ba ka leit ko Trai sha ki khun ki jong me kan pyllait ïa ki jingmut jingpyrkhat kiba shah teh shah khum ha kane ka bynta ko Trai. Ba kin sngewthuh ba ka jingshakri Blei ka dei beit shimet bad me ko Trai. Ba kin ym shaniah ha kano kano pat kawei pat ka bor ko Trai Jisu bakhraw. Hynrei kin nang ban wad ïa ka khmat jong me ha ki por baroh ko Trai. Namar shi kyntien na me ko Trai ka wanrah jubab ïa ka jingim jong ngi baroh ko Trai. Shimti ïa kane ka por kaba sah baroh. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu nga pyndem ïa kine baroh. Amen. To ngin leit ban phai sha ka ktien ka jong U Blei. Ngin leit ban pule na ka Gospel ka jong u Ïoannis. Na ka lynnong kaba 7. Ngan pule na ka dkhot kaba 37 bad 38. Kane ka long ka ktien kaba U Blei u buh ha ka dohnud ka jong nga, ïa kaba ngin ïa leit ban ïa puson na kane ka ktien. Te ha ka sngi kaba khatduh, ka sngi kaba khraw jong ka jingkhawai niam, U Jisu u la ïeng bad u la pyrta, u da ong, lada uno uno ruh u sngew sliang, ai ba un wan ha nga bad un dih ruh. Jar u bangeit ha nga, kumba la ong ka jingthoh, ki wah um ba im kin ïatuid noh na ka dohnud jong u. Ngan ban shisien ka dkhot kaba 38. Jar u bangeit ha nga, kumba la thoh ka jingthoh, ki wah um ba im kin ïatuid noh na ka dohnud jong u. U Jisu hangne u khlem kren tang ïa ki nongïalam, hynrei u kren ïa kita baroh kiba ngeit ha U Jisu bad u ong ba na ka dohnud jong ki kin ïatuid noh ki wah um kiba im. Khyndiat ban leit kum ka jinglamphang, ngin leit ban peit ïa ka dohnud. Lehse ka dohnud ka long kawei na ki bynta, ki dkhot met kiba long complicated. Lehse nga lah ban pyndonkam da ka ktien kiba ym lah ban sngewthuh ïa ka. Wat ma phi ïa lade ruh phin ym sngewthuh. Don ki por phi sngew ba ka dei kumto, don ki por ka kylla noh kato ka jingsngew ka jong phi. Namar ka dohnud, kumba u Jeremiah u ong kat ka lynnong kaba 17 dkhot ba 9 ka ong, ka dohnud ka kham shukor ban ïa kiei kiei baroh. Bad ka long kaba sniew khlem jingkyrmen, uei uba lah ban ithuh ïa ka. Ba ngin sngewthuh ïa kaei kaba ngin ïakren, nga kwah ngin sngewthuh shuwa ïa ka jinglong ka dohnud. Ka dohnud ka long kaba shukor bad ym don ba lah ban sngewthuh ïa ka. Kata ka dei ka jinglong jong ka dohnud, hynrei ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ha ka jingïadei jong ngi bad ki briew bad ha ka jingïadei jong ngi bad U Blei, kane ka long ka bynta kaba kongsan eh ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ba la don ei kaba pynwit ïa ka dohnud jong ngi, kata hi kumba U Jisu u ong kin shlei na ka dohnud. Kaei kaba pynwit dohnud jong ngi, kata kan shlei na ka shyntur ka jong ngi bad kan pynkylla ïa ka rukom im ka jong ngi. Dei na kata Proverb lynnong ba 4 dkhot 23, ka dkhot ba 23 ka ong kumne. To ri khop ïa la ka dohnud da kaba sumar eh. Naba na ka ki wan ki jingmih ka jingim. Ka dei ka bynta kaba ngi hap ban sumar bha ha ka jingïaid lynti jong ngi bad U Blei. Teng teng nga i ka sting noh ka jingshakri Blei namar ba ngi kheiñ sting ïa kaei kaba don ha ka dohnud. Bad ngi pynrung ïa kaei kaei kaba ym dei ban rung sha ka dohnud ka jong ngi bad teng teng ki mih kiei kiei kiba ym dei. Proverb ka lynnong kaba 2 dkhot ba 10 ka ong kumno. Namar ka jingstad kan rung shapoh ka dohnud jong me. Bad ka jingtip kan long kaba sngewbha ïa ka mynsiem jong me. Ka jingstad kan rung sha ka dohnud. Lada phi leh kumno kumno ruh, ka jingstad kan ïoh beit ban rung sha ka dohnud ka jong phi, ym dei ba ong ma nga, ka ktien ka jong U Blei ka ong. Bad sa khyndiat ngan don sa kawei pat de kaba ngan pule khnang ba ngin sngewthuh ïa ka dohnud, ka ong kumne. Mathaios lynnong ba 12 dkhot 34 bad 35. A phi ki khun ki ksiew ki bseiñ. Kane ka dei ka jingkren jong U Jisu. Phi ki bymman, kumno phi lah ban kren kaba bha? Naba na ka jingshlei ka dohnud ba ka kren ka shyntur. U briew uba bha u sei noh ïa kiei kiei kiba bha na ka jingkynshew kaba bha ka dohnud ka jong u. U briew ba bymman ruh u sei noh ïa kiei kiei ba bymman na ka jingkynshew ba bymman jong u. Khamtam ha ka jingïaid lynti jong ngi bad U Blei, ka dohnud ka long ka bynta pdeng kaba kongsan eh ha ka jingim ka jong ngi. Kaei ba phi pyndap ha ka dohnud, kata kan shlei. Nda phi leh riewblei katno katno, nda phi leh mo ba kynja mynsiem katno katno, ha kawei ka sngi kato kan shlei. Kaei kaba phi pyndap ka dohnud, kato kan shlei. Bad ha ka jingïaid lynti jong ngi ngi hap ban ri khop ïa ka dohnud ka jong ngi. Ka ktien jong U Blei ka da ai, ka da maham ba to ri khop ïa ka dohnud ka jong phi. Ta ka daw ki briew kiba lah ban ri khop ïa ka dohnud ka jong ki, phim ïohsngew ïa ka ktien kaba sniew na ka shyntur ka jong ki. Phim ïohsngew ba ka jingdom kan mih na ka por sha ka por na ka shyntur ka jong ki. Namar kaei kaba ki ri khop ha ka dohnud, kata ka mih. Na ka daw lada ngi lah ban ri khop ïa ka ktien jong U Blei, ngan ïathuh ïa phi kan mih beit ka ktien ka jong U Blei. Bad kaei kaban ktah ïa ka dohnud, nga don khyndiat ki points kiba ngan pyni ïa phi. Kaei kaban ktah ïa ka dohnud ka jong ngi, kaba nyngkong eh, ka dei hangno phi don, ne hangno phi pynlut por, ka ktah ïa ka dohnud bad ka jingim ka jong phi. Hangno phi don, bad hangno phi pynlut por, ka ktah ïa ka dohnud bad ïa ka jingim ka jong phi. Na kata ka daw balei ngi pyrshang ban ïa ïaid bad ki briew kiba tip ïa U Blei. Ngim ïa lyngkor lang bad ki bymngeit. Namar ba lada phi ïa lyngkor lang bad ki bymngeit kan ktah ïa ka dohnud jong phi. Lada phi ong khlaiñ kano kano ruh, nga la pyrshang mynshuwa, hynrei ngan ïathuh ïa phi, o kam long, hap ban kiar lut. Namar balei, phin ym lah, ngi dang dei tang ki briew. Bad ka dohnud jong ngi ka long kaba shukor haduh katta katta, ngi tang shu bakla ka la liat. Bad ha kano ka jaka ba phi don, ngan ïathuh ïa phi, kan ktah ïa phi. Lehse ngan da ai da kine ki example phin sngewthuh ïa phi. Wat ka shnong ba phi shong ka ktah ïa ka jinglong ka jong phi. Nga kynmaw ha kito ki snem kiba mynshuwa, hangne ha Shillong ngi tip bha ïa kane. Da phi sah ha kawei ka dong, ki ong ïa phi kiba standard. Da phi sah ha kawei ka dong, ki ong ïa phi kiba long wild. Namar balei, ki peit tang ïa ka shnong ba phi sah. Lada phi sah, lada phi dei uba biang kano kano ruh phi poi sah ha kato ka shnong ba ki ong phi leh wild, phin shah kynnoh kumta. Kin ong phi dei naei, phi tang shu batai ka shnong. Namar balei, kano ka shnong ba phi sah, ha ka jaka ba phi don, ka ktah ïa ka jinglong, ka jingim ka jong phi. Da phi don ha ka longïing kaba long kumto, phin long lang kumto. Lehse ngi dang lah ban pyrkhat shibun kiei kiei. Hynrei haei phi don, wat ka jaka pule ruh. Da phi leit pule ha ka jaka kaba biang, phi kham biang. Phi leit pule ha ka jaka kaba biang ka jinghikai, phin long kumto hi. Nga sngewtynnat don uwei u samla ba wan jingïaseng hangne u ong, para ba shong klas 10 te. Hynrei phi leit ka skul ka don ba shatai sha kyndong bha, bad kawei na ki skul kaba paw hangne ha sor, u ong ïapher te. Nga kohnguh ïa kaei kaba u ong. Namar balei, lada hikai ïa kajuh ka subject ruh, ba ka pher ka jaka hikai, ngan ïathuh ïa phi, ka ktah da kumwei ïa ka jingim jong kito ki briew. Na ka daw balei ngi leh ban pynlut pisa ngi kmie kpa ban wad ïa ka skul kaba kham bha, lehse ngi ong. Ngi leh ban phah sha ka jaka kaba bna bha kato ka skul ka nam jong ka. Namar balei ngi tip na ngi leit hangto kan pynkylla. Phi lada phi leit, lada phi ïoh ban leit ka kam pulit kam shipai, lada phi leit ha kato ka training, lada phi long uba bym da biang kano kano ka jingim, ngan ïathuh ïa phi, lada phi la pass na kato ka training, phin sa long discipline ne lade. Nga i ki briew kiba long shipai nga peit, namar nga ha ka jaka ba nga trei ki don kiba la pass, mo ki ex-servicemen kiba pass shipai, kiba la don ka kam shipai ki wan ban trei, nga peit ïa ka discipline jong ki, nga ïap bieit shisha. Ki lah ban khie step, ki lah ban pynbiang na dong sha dong, haduh ka jaiñ jong ki, kumno ki ñiad istri, kumno ki pynkhuid, nga ong pleng ha kano ka jaka ba phi don ka ktah ïa phi. Lehse ngan ai ïa phi kane kawei. Shuwa ba ngan poi sha kaei kaba nga donkam ban ïakren bad phi. Lehse ngi ha kito ki por ki mynshuwa, ki snem kiba mynshuwa. Lehse kine kiba ngi khynnah mynta phin ym sngewthuh than. Mynta phi don ka mobile, phi don ka TV, phi don cable, phi don wifi, phi don na dong sha dong. Ha ki por ki jong ngi mynshuwa ngi dang ïa samla rit, ngi ïathuh ïa phi, don tang ka radio. Ba la kham don pisa ngi don, ngi ong ka record player, kato ba tem da ka disc. Hynrei nangta ym don entertainment, ym don ei ei ruh kaban pynbyrngia ïa ki briew, nga kren ha ka jingim pyrthei beit. Tang kawei kaban pynbyrngia ka dei ka cinema. Kin ïathuh khana beit, tang la change ka film kin ïathuh khana beit ban kwah leit ban peit ïa kato ka cinema. Bad nga kynmaw katba nga dang pynkhreh ïa kane ka khubor, nga kynmaw ha ka por nga dang samla rit ka wan kawei ka film ha Shillong. Ka kyrteng kata ka film ka dei Enter the Dragon. Lehse ba bun ki ïarkhie ki la ïoh peit ïa kato. Phi tip, ynda la mih na kato ka cinema, ka jingïarah kti, ka jingïarah kjat kaba ym ithuh ithaw shuh. Don kiba na poi ha ïing ki dang practice ïa kato. Sahkut ka kjat ha ka plaiew, ha ka kor sut jaiñ. Ym dei ba nga shu kren, kata ka khana ka shu ïaid shi ïaid da ki bnai. Phi lah ban ong ba nga shu kren, hynrei kata ka dei kaba shisha. Kumno ba katei ka ktah ïa ki briew haduh katto. Mar syn mih nangto ïa te, mar syn wai te cinema ka jingïashoh shabar kaba ym ithuh ithaw. Namar ba kwah ban rah kti, kwah ban rah kjat. Phi haduh kato ka ktah, bad mynta phi peit sema, nga sngewnguh don mo u samla uwei ba kren mynta kane ka Sunday u ktah khyndiat ïa kane. Kaei kaba phi peit ka ktah ïa ka jingim ka jong phi. Phi tang bakla, kan rung sha ka dohnud ka jong phi. Kumba mynne nga pule, ka jingstad kan rung sha ka dohnud jong phi. Bad haba ka rung ngan ïathuh ïa phi, kan pynshlei na ka shyntur ïa kato ba ka rung shapoh. Bad nga i pleng lada phi pynlut por ban peit film, phi hap ban kylla ba mut, kan ktah ïa ka jingim ka jong phi. Ma don ki por ba nga, mo, nga don hapoh ka jaka trei lane ha kano kano ka jaka ba nga ïaid, nga don ki briew kiba peit film. Bad ba nga ïaid nangto nga shu ïohsngew, bad nga shu sngewsih namar ba kito ki film ba bun hi ka dei ka ktien sih suda. Ka dei ba phim sngewtynnat wat ban sngap ruh. Bad ki don kiba pynlut por ban peit ïa ki serial ruh. Ngan ïathuh ïa phi ki ïalong kumto hi. Namar ba nga la pyrshang ban peit, nga ong balei ki peit kane kane ki por kiba mynshuwa. Nang nga peit ka dei ba ki kam ïing kiba shu bishni iwei iwei bad ka shu long kumta hi ka jingim ka jong phi. Ngan ïathuh ïa phi kaei kaba phi i, kaei ba phi sngap kan ktah ïa ka dohnud ka jong phi. Shuwa ban ïalam sha kaei kaba kynja mynsiem, nga kwah phin sngewthuh ba ka dohnud jong ngi ka long ha kata ka position ba phi lah ban shah influence, phi lah ban shah khring noh ha kano kano ka jaka kaba phi phim kwah wat ban leh kumta ruh. Bad nga kwah ban wanrah ïa kane. Ha ka jingshakri kaba kumno phi don, ka ktah ïa ka jingim ka jong phi. Ka ktien U Blei kaba phi ïohsngew kaba kumno, ka ktah ïa ka jingim ka jong phi. Te ka daw nga i ki don ki jingshakri kaba u nongïalam uba don ïa ka ktien ka jong U Blei, uba don ha ka ding, ngan i baroh kiba bud ki ïalong lang kumta. U don pat de u nongïalam uba la shu pyndep rukom kiei kiei baroh khoit, baroh ki ïalong lang kumta. Ngi shu ïa im, ngi ïa sngewtynnat, ngi ïa sngewbiang ruh kumta. Namar balei? La pynrung sha ka dohnud ka jong ngi, ynda la pynrung sha ka dohnud jong ngi, phim lah leh ei, ngan ïathuh ïa phi, kato kan don hangne. Kato kan kyrsoi ka dohnud ka jong phi, ha kawei ka sngi kan sa shlei na ka shyntur ka jong phi. Te ka daw ngi hap ban rikhop ïa ka dohnud ka jong ngi. U Samuel u shong ha ka temple. Naduh ba dang rit, ka kmie jong u ka leit buh ïa u ha ka temple. Bad ngi i ïa kaei kaba wanrah na ka jingim jong u, ka la long uwei na ki prophet kiba khraw ha kato ka por. Ba u don pat uwei u briew jong U Blei uba nga shait bynnud bha ïa une, bad ka kyrteng jong u ka dei u Jonathan. Uba ïeit paralok bha bad u David. Namar u don ha ka jaka kaba U Blei u la kynriah noh, ka wan ka jingïap ïa ka jingim ka jong u. U ïeit palat ïa u Saul, bad u hap ïa ka ban duh ïa la ka jong ka jingim. Bad nga shait pyrkhat ha ka dohnud ka jong nga, a lada u Jonathan u don beit bad u David, u dei uwei na ki nongïaleh thma kiba shlur bha katkum ka jingpeit jong nga ha ka Baibl. Arngut ki leit ban attack ïa katai ka kam ka jong ki Philistia. Don waitlam tang ma u marwei. Uto u dei u pynrah atiar uba bud lang ïa u. Nga i ka jingshlur ka jong u, hynrei u don ha ka jaka ka bym dei. Namar balei? U ïeit palat ïa u Saul, ïa u kpa jong u. Um kwah ban kynriah nangta, ka jingïap ka wan. Proverb 29:25 ka ong kumno, ka jingsheptieng ïa u briew ka wallam ïa ka jingriam. Jar uba shaniah ha U Trai un suk skhem. Katno na pdeng jong phi phi dang shaniah bad phi dang sheptieng ïa ki briew? Phi lah ban peit ïa nga, phi lah ban pyrkhat kata kam dei bad nga, hynrei ngan ïathuh ïa phi, shibun ki Khristan ki dang sheptieng briew. Phi sngewthuh ba kato ka dei. Hynrei namar ba phi shah khang, phi shah byrngem ruh, phim nud ban shim ïa ka sienjam. Ngan ïathuh ïa phi, ka jingpynim kam dei collectively lane shi tyllup lane shi kynhun. Ka jingpynim ka jong U Blei ka dei shimet shimet. Kam mut namar ba nga long basan ma nga, ka ïing jong nga ka lah ban leh katba mon, ngin ïa biang beit, em. Ka jingpynim ka dei shimet shimet. Kaei ba phi hap ban rai hangne, ka dohnud jong phi ka hap ban rai shimet shimet. Kaei kaba U Blei u kwah ïa phi ban leh, phi hap ban pyrkhat ha ka jingïadei jong phi bad U Blei shimet. Phim lah ban pynrai na bynta kiwei kiwei, kim lah ban pynrai na bynta jong phi. Kane ka long kaba donkam eh, na kata ka daw nga kwah ban ïaid jai hangne. Phi hap ban sngewthuh, phi shim ïa ka jingrai kaba kumno ha ka jingim ka jong phi. Don de ba sngewthuh bha ïa ka jingshakri kaba ka dei. Hynrei ba dang tieng briew pat. Kita Proverb nga dep pule ïa phi, ka jingsheptieng ïa u briew ka long ka jingriam. Ym dei ba ong ma nga, ong ka ktien jong U Blei, 29:25 kitab Proverb. Ka jingsheptieng ïa u briew ka dei ka jingriam. Namar balei? Phi riam hi ïa la ka jong ka mynsiem, la ka jong ka dohnud, tang ba phi sheptieng ïa ki briew. Nga pyrkhat u Jonathan lada u don bad u David, ngan ïathuh ïa phi, un kylla long uwei na ki rangbah shipai kiba khraw eh jong u David. Hynrei namar ka jingsheptieng briew, hooid ka eh ïa u Jonathan namar u dei u kpa jong u. Tang u tip u sngewthuh lut ïa kiei baroh khoit. Dei ma u ba ïada ïa u David namar u sngewthuh lut ïa kiei baroh khoit. Phi, kaba eh ka lei, lada phi la sngewthuh hynrei phi dang sheptieng ïa ki briew, phin poi ha ka jingriam. Bad ka rta kaba u duh noh ïa la ka jingim ruh, u Jonathan u dang dei uba dang khyndiat ka rta, um dei uba la rangbah bha ruh. Bad kawei pat de nga kwah ban pyni ïa phi, ka jingshakri kam long kumba ka dei ban long namar ngi shaniah palat ha kine. Lehse shuwa ba ngan kren ïa kane nga kwah ban da pynshai ïa kane. Ngam pyrshah ïa ka theology, ngam pyrshah ïa ka jingleit pule. Hynrei nga kwah phin ym miss ïa kaei kaba dei kaba donkam eh na U Blei. Namar lada phi tip tang ïa theology, lada U Mynsiem Bakhuid um don bad phi, lada ka ktien jong U Blei kam don bad phi, ngan ïathuh ïa phi, kan poi ha ka jaka kaba eh bha. Nga kynmaw don uwei u shakri jong U Blei, namar ha kito ki snem 91 nga wan sha U Trai, 92, ka jingkwah ban leit pule ha ki Bible College. Nga pynkhreh ïa kata ka jingleit pule, hynrei ka khanglad beit ïa nga ban leit pule. Kam mut ba nga ong kumta nga pyrshah ïa kiba leit pule, hynrei ngan ïathuh ïa phi, lada phi leit pule ka bha. Nga ïalade nga kwah ban pule, 100% ka best da phi leit pule. Phin tip shibun kiei kiei baroh khoit. Hynrei lada phi shakri U Blei, wat apply da katei ka knowledge kaba phi tip. Sngap ïa ka ktien ba phi ïoh na U Blei. Namar katei kan ym ïarap ïa phi. U don uwei u briew jong U Blei ba nga bud ïa u kumba 10 snem ei. Nga kylli, nga ong nga kwah ban leit pule. Nga ong kam plie lad, la pyrshang kumno kumno kam plie lad. U ong ïa nga, u ong phin leh aïu ka theology lada phim don ïa ka jingïalam jong U Blei, lada ka jingkhot jong U Blei kam don ha ka jingim jong phi. Lada U Mynsiem Bakhuid um ïalam ïa phi, lada U Blei um pynpaw ei ei ïa phi, ka theology kaba phi phin leit kan kylla long thalaji. Nga pyrkhat ïa kata ka ktien. Namar nga i ki don ki briew kiba shakri kiba leit ban pule. Ngam pynrem, nga kumba nga ong ïa phi, ngam pynrem, ngam pyrshah ruh ïa ka jingpule. Ynda la pass ïa ka MTh, kim ngeit shuh ïa ka jingpynkhiah jong U Blei. Nga da kyndit ba nga ïakren bad ki namar shuwa ban pass, da ngeit ïa ka jingpynkhiah jong U Blei, da ngi leit duwai ba pang, ynda la pass, kato ka jia tang ha por jong ki apostol. Nga sa ong pleng ka dei ka thalaji. Namar balei, bad U Blei ngan ïathuh ïa phi un ym pyndonkam da ka jingstad briew. Nga i kane kawei ba ha ka jingïaid lynti jong U Blei, jong ngi bad U Blei ngi kwah ban ïa pule. Bad ha kine ki khyndiat sngi nga dang ïohsngew don uwei u briew jong U Blei uba nga la appreciate lane nga la bud bha ïa ka jinghikai jong u. Nga da sngew ïeit bha ïa ka jinghikai jong u, nga beh kylleng kylleng. Dei kine ki sngi phi tip nga ïohsngew kawei ka khubor ba ïathuh ba mynta i dang leit pule. Da ki phew snem la shakri nga i ïa katei ka jingtrei ka jong U Blei. Mynta dang sdang ban leit pule, nga pyrkhat marwei marwei. Leit pule kaei? Ngi donkam ban stick lane ban ïa bat beit ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Khyndiat ba phin sngewthuh ngan ïathuh ïa phi kane, lehse nga shu kren ïa kane. U Jisu u khlem leh lut baroh khoit. Tang ba ha ka diengphna u ong la pyndep. Nga shu pyrkhat ïa kata ka ktien. Uto uba dkoh ba pynkhiah u Petros bad u Ïoannis ba ki leit sha ka temple, uto u dang don uba dkoh. Kiba bun ki dang don ki bym pat ïoh khiah. Sha Africa u khlem leit, sha India u khlem wan. Hynrei ha ka diengphna u ong la pyndep. Phi tip ka mut kumno? Pyndep ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa u ban pyndep. Phim lah ban leh lut baroh khoit, nga ngam lah ban leh lut baroh khoit. Nai kwah long pastor lut, nai kwah long evangelist lut, nai kwah long apostol lut baroh khoit. Sngap thuh ïa kaei ba U Blei u khot na ka jingim jong phi. Lada phi hap ban jop tang iwei mynsiem sha ka hima ka jong U Blei, lada kata ka dei ba U Blei u khot ïa phi, lah biang tang kata. Ka bainong un siew katjuh. Phi kynmaw kito ba u khot 9 baje bad ba u khot shuwa ban kut ka por trei, u siew markatjuh. Namar katkum U Blei u khot ïa phi, to ngin ïa shakri kumta. Bad kaei kaba nga kwah ban pyni ïa phi hangne. Don kiba leit ban pule wat ïa ka doctorate, ngam pyrshah kum nga ong ïa phi mynne. Phi pule ïa ka doctorate, teng teng ki don kiba leit ban pyndep ïa kane, phi tip ki pule ïa kaei? Ki pule ïa ka shithi ba thoh u Petros. Da phi leit katkum ka ktien ka jong U Blei, u Petros, Kam ki Apostol lynnong ba 4 dkhot 13, ki briew ki i ïa u Petros ba u kren, ba u ïalap, ki da ka jingsngew shlur, ki da sngew lyngngoh namar ki ong ki long kiba khlem jinghikai bad kiba bieit. Ngi mynta, ka generation ka jong ngi mynta, ngi ïoh doctorate na ka shithi jong kiba khlem jinghikai bad kiba bieit. Phi, ka jingïatrei bad U Blei kam long da ka jingstad ka khlieh ka jong ngi. Nga kwah ban kren ïa kane ba kan shai, khnang don na pdeng jong phi ba phim ïoh ban leit pule. Hynrei U Blei u khot ïa phi. Pynlut por ka ktien jong U Blei, wad ïa U Blei, ngan ïathuh ïa phi, U Blei un ïalam ïa phi, phin ïohi ïa ka jingshakri kaba khraw na ka jingim ka jong phi. Ym dei tang ba nga khlem leit pule de nga kren ïa kata, hynrei ngan ïathuh ïa phi, nga kwah. Bad nga ong haduh mynta ruh ka best na phi leit pule. Ngam pyrshah. Tang ba wat nym pyndonkam da kaei kaba phi pass. Sngap ïa kaei ba U Blei u ong. Kata kan ïarap ïa phi ha kiei kiei baroh. Phi, kaba donkam eh ka dei ba kine ha ka por kaba u Petros u ïarap, ki shu tip tang kane kawei ba kine ki don lang bad U Jisu. Phi lah ban ym don theology ha ka jingim jong phi, phim da tip bha shaphang kiei kiei baroh. Hooid, ngam ong kumta ba ïa lade ngam peit, nga wad ïa lade ruh. Nga wad shibun ki jingtip, tang ba kine ki jingtip ki shu long tang ban back up ïa nga, ba nga kren ïa kiei kiei ba U Blei u buh ha ka dohnud. Khnang ba ngan ym bakla. Kata ka long kaba donkam. Phi, ki tip ba tang ba ki ïadon lang bad U Jisu. Mathaios lynnong ba 18 dkhot 20 ka ong mo. Naba ha kaba don ar bad lai ngut kiba ïaseng kyrteng jong nga, hangta nga don hapdeng jong ki. Phi, haduh mynta lada phi kwah ban don bad U Jisu, u don hapdeng jong phi. Phi ïashong phi ïaduwai ar ngut bad lai ngut, U Jisu u don hangto. U kren ruh, ngan ïathuh ïa phi. Nga te nga don ki por nga ïohsngew ïa ka jingkren ka jong U Blei. Nga kynmaw por ngi duwai ïa utu u khun, mo, ym don jingkyrmen shuh, ngi don tang ar ngut. Ngi duwai, ngi shah jingit, ngi sngewthuh dei tang U Blei uba lah ban leh ïa ka kam ba. Katba ngi dang leit ban duwai, ngan ïathuh ïa phi, nga ïohsngew beit ka sur. Nga la pynkhiah. Ngi shu ïa ainguh. Da leit peit ka condition kam long kumta, hynrei ngi shu ïa ainguh namar nga la ïohsngew. Phi, U Blei u dang kren, u dang kren hi mynta ruh. Une U Blei u long ujuh. Um pat kylla. U kren ha ki briew ka jong U Blei ha ki por mynbarim, u dang kren ha ki briew ka jong U Blei mynta ruh. Lym kumta kan eh ïa ngi ban ïa shakri U Blei lada ngim ïohsngew ei na U Blei. Mathaios 28, ka dkhot kaba 20. Ha khmih ruh nga long ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh ka pyrthei. Un ym pat ïeh ïa phi. Lada phi wad ïa U Blei, phin nang ïoh ïa ka jingdonkam ka jong U Blei. Namar kaba kongsan eh ha ka jingïaid lynti jong ngi bad U Blei ka dei ka jingkhot jong U Blei. Shithi sha ki nong Rom lynnong ba 11 dkhot 29 ka ong kumno. Namar kita ki jingai ei bad kata ka jingkhot U Blei ki long kiba khlem jingkylla kaba mut. Lada U Blei u la khot ïa phi, un ym kylla noh na kata ka jingthmu ka jong U Blei. Peit ïa ka jingim jong Jonah, phin da pyrshang kano kano, U Blei un pynpoi beit hangto. Un pyndep beit ïa ka jingkhot ka jong u. Ma U Blei u tip ïa kaba sdang bad kaba kut jong ka jingim ka jong ngi. U ïohi lut ïa ka jinglong ka jong ngi baroh. Nga shait peit ïa ka jingim ka jong u Jakob. Katto u long, u pyrshang beit tang ban shu ïoh nong da ka lynti ka bym dei. U Blei u dang jied ïa u. U dang wan ban jngoh ïa u, u dang wan ban ïakren bad u. Namar u tip ïa kito ki baroh, U Blei shi khyllipmat u lah ban pynbeit. Namar shisien ba U Blei u khot, um bakla. Ngi teng teng ki briew kan ngin ïa jied briew. O, ni bakla phi to, te la dei ban jied iwei, ngi dei ong. U Blei kam don kum kata kaba bakla. Ma U Blei u long U Blei bad teng teng ha ka jingshakri Blei ngi ïohi kane. Namar ngi la bun palat ka jingpass, ngan ïathuh ïa phi, ngi bun palat ka jingtip. Ha ka jaka ba ngin ai ka ktien kaba dei ba U Blei u buh dohnud jong ngi, phi tip ngi leh kumno, ngi impress ïa lade. Ngi pyrshang ban pyni ba ngi nang ban kren. Ngi pyrshang ban pyni ba, oh, bad nga ka long kumta, nga ka long kumta, ha nga ka long kumta. To ngin ïa klet ïa u nga, ngin ïa peit ïa kaei kaba U Blei u buh ha ka dohnud. Kane ka dei ba U Blei u buh dohnud jong nga ba ngin leh kumno, ngin long kita kiba shlei da ka jingim na ka dohnud. Ngan sa pynshai shuh shuh ïa phi. Kaba ar kaba kwah ban pyni ïa phi hangne. Lehse shuwa ba ngan poi sha kane nga kwah ban leit ban pule na ka kitab Amos, ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 11. Ha khmih ki sngi ki wan, ong U Trai U Blei, ba ngan phah ïa ka jingkyrduh ha ka ri. Ym ka jingkyrduh kpu lymne ka jingsliang ïa ka um, hynrei ka jong kaba sngew ïa ka ktien U Trai. Nga kwah ngin leit ban ïa puson ïa kane ka ktien. Balei U Blei u phah ïa ka jingkyrduh ha ka ri? Ym dei ka jingkyrduh kpu, ym dei ka jingsliang um, dei ka jingkyrduh ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai. Namar ynda ngi la stad palat, ngan ïathuh ïa phi, ngim don por ban sngap ïa U Blei. Lada don mano mano ba kwah ban kren ïa phi kaei kaei kaba kham kongsan eh, kaba ïadei bad ka jingim ka jong phi, lada phim treh ban sngap, kan pyndom ïa itu ba kwah ban kren ïa phi. Bad hangne U Blei u phah ïa ka jingkyrduh, um kren ïano ïano ruh. Tang ka daw ba bun na ki jingshakri, phi leit ki jingshakri, nga ïohsngew ki briew ki ong, da leit hangto ngam kwah leit jingïaseng, namar balei? Ïoh ngam ïoh ei ei. Ym dei ba nga pynrem ïa uno, ym dei ba nga kdew kti ïa uno, hynrei nga kren ïa kaei kaba ngi ïashem ha ka jingim jong ngi ba man ka sngi. Don teng teng lei kin da tip ba kren itu ki pep jingïaseng ruh. Ym dei ba nga shu kren. Kane ka dei kaba jia ha ngi man ka sngi. Balei kim treh leit? Kin da tip ba kren itu, kim treh leit, da tip ba kren itu, baroh khoit ki ïa beh ki ïa leit. Namar balei? Ki briew ki thrang ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei U Trai u phah ïa ka jingkyrduh namar balei? Phim treh ban sngap na U Blei, phi kwah ban pynlut da kane ka bor jabieng jong phi kumno ban shakri, kumno ba ngan nang ban pynrkhie ïa kiba sngap, kumno ba ngan nang ban pyni ïa kiei kiei baroh. Ngan ïathuh ïa phi, lada U Blei um don ryngkat bad phi, kito baroh khoit kum u Apostol Paul u ong ki long tang ka jingsawa. Teng teng shu sngewtynnat na mih tu, o sngewtynnat u kren tu ba, sngewtynnat i kren tu i kong. Hynrei kam poi ban ktah bad ban long ka jingim kaba mih na ka shyntur ka jong ki. Bad kata ka jingphah jong U Blei, ka jingkyrduh nga i ka long mynta. Nga kynmaw ha kito, hadien jong ka lockdown, la sdang ban kut ka lockdown ha u 20, ngi don ïa ka Bible study hangtei hapoh Sdou. Nga dang sdang ban wan ha kane ka jingshakri. Ka dei ka por tlang, ka dei kaba khriat bha. Ngi shong habar. O ngi rah bad ka blanket, bad ka tupia, muffler, baroh khoit. Ngi phong bad thermal baroh khoit, namar ba ka khriat. Khynñiuh shong to habar, hynrei ngi kwah sngap beit ka ktien ka jong U Blei. Hang phi se lada phi ïohsngew ba kam don ka ktien ka jong U Blei, ngan ïathuh ïa phi. Tang ba shu slap lu mala ruh, phi la peit beit, ita i sangkhlieh la jong i bang i ba jem, ngan thiah noh hangtai. Namar balei, phim lah ban kynnoh ïa ki briew. Wat kynnoh ïa ki briew. Lada phim lah ban bsa ïa kaei kaba dei, ngan ïathuh ïa phi, kin phet na phi. Ki synran ki ong kumno ïa U Jisu? Ki ong, shano ngin phet na me, me don ïa ka ktien jong ka jingim. Phi, lada phi don ïa ka ktien jong ka jingim ka mih na ka shyntur jong phi, ki briew ki sngewtynnat ban sngap ïa phi. Namar balei? Kin da wan hangto ki ïoh jingim. Ka pynshngaiñ ïa ki, ka pynkmen ïa ka mynsiem ka jong ki. Bad dei na ka daw kim ju kynriah nangta. Ta ka daw balei, ma nga sngewthuh, nga pule shuwa ïa kato, shuwa ngan poi sha kane ka bynta kaba ar. Ka bynta kaba ar ngi don shibun ki training. Ngi don shibun ki seminar. Ngam kwah ban kren kine ban kdew kti, nga lada phi ai training ngan shong. Phi ai seminar ngan sngap ïa kato ka seminar ka jong phi, ngan shim lut ïa kiei kiei ba dei baroh khoit, tang ba ka por ba nga apply ïa ka, ngan sngap na U Blei. Namar ngam lah ban apply da kito ha ka jingïatrei, ha ka kam shakri Blei ka jong ngi. Ngi don ki seminar kiba hikai ngi kumno ba ngin pynïeng ïa ki balang, church planting. Ngi don ki seminar kumno ba ngin pynlong missionary. Ngi don shibun ki seminar kumno mo ba ngin jop mynsiem. Lada phi la ïoh lut ïa kato baroh khoit ka training, bad phi pyrshang ban leit ban pyndep thik kum kato ka training, phi tharai U Blei un trei thik kum kato ka training ba phi ïoh? U Blei um trei kumjuh, ngan ong ïa kata. Um trei kumjuh. Lada U Blei u trei kumjuh, um dei U Blei. U Blei um ju kut lad. U don shibun ki lynti. Ngi ïa rwai bha jingrwai. Wat ha ka ri khlaw un pynlong lynti. Lada phi ong ri khlaw te suk. Hynrei ka Baibl ka ong ri khlaw, phi tip ka dei ïa ka ri shyiap. Ha ri shyiap phin pynlong lynti, phin ym lah ban lap lynti. Tang shu wan kato ka lyer, ym don lynti shuh hangto. Kito ki dienjat baroh khoit ki la jah. Hynrei wat ha kata ha ri shyiap U Blei u lah ban pynlong lynti. Phi, kiei ki training ba phi ïoh? Nga mynshuwa nga leit shibun ki training. Nga pyrshang da kito ki training, ngan ïathuh ïa phi, nga poi ka jaka kaba eh bha. Hynrei don ki por kaba nga shu ïohsngew shi kyntien na U Blei. Nga ïakynduh ïa ki briew, nga shu ong, U Jisu u ïeit ïa phi. Nga la ïaid noh, nga phai shadien, i ïam. I ainguh ïa U Blei. Phi, kaei kaba U Blei buh dohnud jong phi, u tip ïa ka jingdonkam jong ki briew baroh. Nai pyrkhat ban shakri Blei da ka jingstad kaba phi ïoh, kata ka donkam. Ngam ong ba kam donkam, ka donkam ïa phi, kan long kaei kaei kaba bat ïa phi, ba phin ym bakla ha ka jingïaid lynti, hynrei haba phi apply ïa ka, to tip ba U Blei u don la ki jong ki lynti ban pynïeng ïa phi ha ka jingshakri kaba phi don. U Blei u pyndonkam da u diengduh ïa u Moses. Kam mut ba ngi baroh khoit wan jingïaseng ngin ïa wad diengduh lut baroh khoit namar ba ngin ïaleh kum Moses. Kan ym long kumta. U Joshua ruh u khlem bat diengduh. U Gideon u pyndonkam da ki khra, da ka turoi. Da dei ba ngi shu bud beit da kawei beit ka jinghikai, ngan ïathuh ïa phi, yn dap ki khra, yn dap ki turoi, yn dap ki diengduh, dap lut ki sling, mo, ki shat maw, kin dap lut baroh khoit kito ki, bad ngin shu pyrkhat beit kumno ban phohsniew kum Joseph. U Blei um long kum, um trei kumjuh, wat la u long ujuh, um trei kumjuh namar u don shibun ki buit. Ma u dei U Blei. Um don jingkut lad bad U Blei. Nga shu sngewtynnat ïa kaei kaba u apostol Paul u ong. To ngin leit ban peit Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 22. Ngi peit ka dkhot kaba 3. Nga long u Jiw, ïa uba la kha ha Tarsus, ha Kilikia, hynrei la pynnang ïa nga ha kane ka nongbah ha kjat u Gamaliel, ba la hikai ïa nga katkum ka rukom ba bniah jong hukum, ki kpa tymmen, nga da sngew shitrhem shaphang U Blei, katkumba phi baroh phi long ha kane ka sngi. Apostol Paul u dei uba la shong ha ki kjat ki jong Gamaliel. Lehse phin da leit ban wad, uei Gamaliel phin tip u dei u nonghikai uba khraw. Ka mut, Apostol Paul u dei uba la pass na ka jaka kaba best bha. Ha ka jingpass ka jong u, ha ka jingïaid lynti ka jong u, hynrei nga ïohi ïa kane kawei kaba u Apostol Paul u kren. To ngin phai ha ka shithi sha ki Philippi, ngin peit ka lynnong kaba 3. Lehse ngan pule tang naduh ka dkhot kaba 4 khnang phin sngewthuh ïa kaei kaba nga mut ban ong hangne. La nga hi nga la ïoh daw ban shaniah wat ha ka doh. Lada uno uno uwei pat u mut ban shaniah ha ka doh, ma nga uba kham tam. Ba la ot sher ïa nga ha kaba phra sngi na ka kynja Israel, na ka jait Benjamin, u Hebru na ki Hebru, shaphang ka hukum u Pharisi, shaphang ka jingshitrhem uba beh beiñ ïa ka balang, shaphang ka hok bad ka hukum uba khlem jingrem. Hynrei kita kiei kiba la long ki jingmyntoi ïa nga, ïa kine nga la ñiew ka jingduh na ka bynta U Khrist. Hooid shisha keiñ nga la ñiew ïa kiei kiei baroh ba kin long ka jingduh na ka bynta ka jingbha kor tam jong ka jingtip ïa U Khrist Jisu uba U Trai jong nga. Na ka bynta jong u nga la duh noh ïa kiei baroh bad nga la ñiew synrum ïa ki khnang ba ngan ïoh ïa U Khrist. U ñiew synrum ïa kiei? Kine ki qualification jong u baroh. Kine ki jingtip. Namar u la batai ba nga shong ha ki kjat ki jong Gamaliel. Nga ïoh lut ki jinghikai kaba dei, u ong katkum ka doh nga lah ban sarong ba nga kham tam te ban kine kiei baroh. Lehse ha kato ka skul kaba u leit u dei uba long number 1. U dei uba tip lut ïa kiei baroh. Hynrei na poi ka jingshakri Blei u kwah tang ïa U Jisu, u kheiñ synrum. Baibl ka ong u Khasi jong ngi u ong u kheiñ synrum. Hynrei na phi leit ha ka Baibl phareng u ong dong. Dong ka kren ïa kaei? Mo, ngi ong cow dung. Kheiñ masi. Ka mut u kheiñ ïa ka kumta, ïa kito ki jinglah, ki jingnang, ki jingtip ki jong u baroh, u kheiñ kumta tang ba un ïoh ïa U Jisu Khrist. Namar Blei u sngewthuh ka jingïadei bad Blei. Shi kyntien na U Blei kan pynïeng ïa ka jingshakri ka jong u. Shi kyntien na U Blei un i ka kam ba. Kata ka dei ba u Apostol Paul u ïohi. Galatia, ngin leit ban peit na ka shithi sha Galatia ka lynnong kaba nyngkong. Peit ka dkhot kaba 17. Lymne ngam shym la leit kiew sha Jerusalem sha kita kiba long apostol shuwa ïa nga, hynrei nga leit noh sha Arabia, hadien kata nga sa leit phai pat sha Damaskus. Hadien ba u la ïakynduh bad U Trai, u la shem ïa ka jingpynim, ngan ïathuh ïa phi, u khlem leit sha ki apostol, balei phi tip, u khlem leit ban kylli kumno ban shakri Blei. Hynrei u leit ban wad ïa U Blei, u leit sha Arabia ban shong shato, Arabia ka dei ka ri shyiap, u leit ban shong shato ban wad ïa U Blei. Namar Blei u kheiñ synrum lut ïa kito baroh, kine ki jingpule baroh, ki jingnang jong u baroh, u sngewthuh kam myntoi ban ngam lah ban shakri Blei da kine, hynrei ka donkam ïa nga ba ngan ïoh ei ei na U Blei. Te khnang phin da leit ba bun, u ong nga u dei Mynsiem jong U Blei uba hikai nga, dei U Jisu hi uba hikai nga. Phi, kiei kiei baroh kaba U Blei u pynpaw, kata ka long kaba kordor sha ka jingim ka jong ngi. Lehse ngi shu sngap i pastor hangne, ba bun ki briew ki ïa beh, nga da sngewnguh ruh ïa U Blei ba nga i ki Bible study ki dap, ki khapngiah ruh. Nga lei ba nga hap ban mih slem na poh office, teng teng ngam ïoh ka jaka shong ruh. Sa ka dheng kali kat ba ngan poi hangne ngam ju ïoh jaka shong. Nga i ki briew ki ïa beh kane kane. Balei phi tip? Ba ïohsngew ei ei. Shu buh mynta ngan ong, lada i pastor PR i wan pass na kano kano ka college, ka Bible college, u don nonghikai uba hikai i ban kren kumto, ngan ïathuh ïa phi, ngan ym kwah sngap i, ngan kwah sngap i nonghikai jong i. Phi ïoh ïa kaei kaba nga mut ban ong? Lada u don u briew ba lah ban hikai ban kren kumto te nga ruh ngan leit sha u te un hikai ïa nga ruh ngan kren kumto. Hynrei ka jingkhot jong U Blei ka pher na uwei na uwei u briew. Phi lah ban ïa pass lang na kajuh ka college ba phi nang ruh. Hynrei ka don ka jingïapher. Namar balei? Ngi sngewthuh ka khubor ka wan nangno. Ba ngi tip ka wan na U Blei ka dei ïa ngi ruh ban wad ïa U Blei. Phi, ki don ki bun ki briew ki jong U Blei kiba wanrah ïa kaei kaei kaba phylla ha ka jingim. Kaei kaei kaba phim ju sngewthuh na ka ktien jong U Blei hynrei phi sngap ïa ki, phi ïoh ka jingshai baroh. Dei na kata ka daw U Blei ngi ïa beh sha ki Bible study, ngi ïa beh, ka teng teng ka Bible study nga i ka long jingïaseng Sunday hangne. Khapngiah lut baroh khoit. Nga peit ha Nongpoh ruh hap shna sa katu ka tent shabar hap ïeh beit kumto. Nga peit ha Jowai ruh ka khapngiah, nga peit kat ki jaka kiba phi leit ngi khapngiah namar balei? Ka don kaei kaei kaba tuid kaba don jingim. Lada kam don jingim ngan ïathuh ïa phi un ym don ban leit ban kjit nangto. Na kata ka daw ka donkam ïa ngi ban sngewthuh ïa ka jingïaid lynti jong ngi kumno ngi ïaid bad U Blei. Kumno ïa phi, U Blei um trei kumjuh. Ngi donkam ban sngewthuh ïa kaei kaba U Blei u trei bad kaei kaba U Blei u kren sha ka jingim ka jong ngi. Lehse ngan ai phi khyndiat kiei kiei na ka ktien ka jong U Blei. Bad to ngin leit ban phai na ka gospel ka jong u Lukas. Nga shu sngewtynnat ïa kane kaei kaba U Jisu u kren hangne. Lukas, to ngin leit peit ka lynnong kaba 10. Ngin ïa peit ka dkhot kaba 42, lehse phi kynmaw ïa kane. Ka ong kumne. Hynrei tang kawei kaba donkam eh, ka Mary te ka la jied ïa kata ka bynta kaba bha, ïa kaba yn ym rong noh na ka. Ta ka daw nga sa ong ïa phi, ngi i khapngiah ki Bible study balei. Phi jied ïa ka bynta kaba donkam eh. Ka bynta kaba donkam eh kam dei hangno hangno, ka dei phi shong ha ki kjat ki jong U Jisu. Lane phi don ha ka jaka phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ma dei tang ka ktien jong U Blei, ynda ba phi ïohsngew ïa ka, ka rung sha ka dohnud, ka dap ha ka dohnud, bad haba ka mih, U Jisu u ong, jar ruh ba ngeit ha nga, na ka dohnud jong ki kan tuid ki wah um ka jingim. Ta ka daw ynda phi kren ïano ïano ngan ïathuh ïa phi ka kylla long ka jingim. Ynda phi la wan, phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, la long ha kane ka jaka ne ka long ha kano kano ka jaka ba ki briew ki jong U Blei ki ai ka ktien kaba dei, ngan ïathuh ïa phi. Phi kren ïa katu ka ktien. Nga shu kynmaw u don uwei u pastor uba la leit noh na kane ka pyrthei, u dei uba pawnam bha. U don uwei pat de uba sngap ïa u, mo hangtai hapoh Africa. Ngi tip shaphang Reinhard Bonnke, u don uwei uba sngap ïa u, bad u leit u ïalap da katu ka ktien ba u ïohsngew na u. I ki kam ba, i ka jingpynim, i ki shnong ki thaw, ki shnong kyndong baroh khoit. Namar balei? Ka don jingim ha katu ka ktien kaba ki kren, namar balei? Ki ïoh na ka khet ka jong U Blei. Ngam pynrem ka jingleit pule theology. Ai ka jingleit pule jong phi kan biang, hynrei haba phi apply ïa ka, tip ban wad ïa ka jingkren ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Namar lada U Blei um kren, lada U Mynsiem Bakhuid um pynshai, ngan ïathuh ïa phi, phin ym ïoh ei ei kaba phi lah ban ai sha ki briew ba kan long jingim. Peit, nga peit ïa ki synran, wat ha ka por ba ki don bad U Jisu, kim sngewthuh sngewthaw. Ta ka daw U Jisu u ong, sa ap, ap ha Jerusalem. Tad ynda pynkup bor ïa phi, ynda u wan U Mynsiem jong ka jingshisha, un sa ïalam ïa phi sha ka jingshisha baroh khoit. Bad ngi i u Petros ynda u la ïoh ïa ka jingbaptis jong U Mynsiem Bakhuid, ka shai lut ki baroh khoit. Ki shong para synran to ki pyrkhat, oh, katu ba u kren Jisu pleng ka dei kumto. Mano ba pynshai ïa ki? U Mynsiem Bakhuid. Hynrei don nongïalam mynta bym ithuh ïa U Mynsiem Bakhuid, bym treh ruh ban pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Phin shai kumno ïa ka ktien ka jong U Blei? Donkam ïa U Mynsiem Bakhuid uban ïalam ïa phi sha ka jingshisha baroh. Wat ki synran kiba ïaid lai snem bad U Jisu, katto u kren ïathuh ïa phi, ki dang poi ha ka jaka kaba eh. Ta ka daw U Jisu u ong, ka bha ïa nga ba ngan leit noh, ba U Mynsiem Bakhuid u wan, namar ynda wan U Mynsiem Bakhuid un sa ïalam ïa phi sha ka jingshisha baroh. Phin ym sngewthuh ïa ka ktien jong U Blei, ngan ïathuh ïa phi, nga pyrshang ban pule ïa ka ktien jong U Blei na ka por sha ka por. Kiba bun, kiba bun hi ngam sngewthuh ka mut kumno. Hynrei ynda U Blei u kren bad ynda U Mynsiem Bakhuid u pynpaw, phi shai lut ïa ka ktien ka jong U Blei, ka connect na kawei sha kawei, na kawei sha kawei. Bad kane kaei kaba jia hangne, ka Martha ka bun kam. Ba bun ngi Khristan ngi long Martha, ngi bun kam ha kiei kiei ki jingleh ki jong ngi. Ngi sngew ba katu ka dei kaba biang ban shakri Blei, kam long kaba bakla, hynrei kaba kham donkam eh. Khamtam ba phi ïeng lei ban bsa ïa kiba bun, mo ki briew kiba thrang ïa U Blei, phi donkam ban ïohsngew ei ei na U Blei. Ka dohnud jong phi ka dei ban dap da kaei kaei kaba na U Blei. Ta ka daw nga ong ïa phi, ka dohnud ka long ba shukor haduh katta. Hynrei ynda phi pynlut por bad U Blei, ka ktien jong U Blei ka ïoh ban rung ha ka dohnud jong phi, kan sa shlei kawei ka sngi. Ynda ba ka shlei, ka shlei kine ki wah um kiba dap da ka jingim. U Jisu u ong kumno, Ïoannis 6:63 u ong, kita ki ktien kiba nga kren ha phi ki long ka mynsiem bad ka jingim. Dei na kata ka daw ba u Jisu u leit ban ïakynduh ïa kato ka nong Samaria. To ngin leit ban pule kato, Ïoannis ka lynnong ba 4. Ngi peit ka dkhot kaba 14 bad 15. Hynrei uno uno ruh uban dih na kata ka um ïa kaba ngan ai ha u, un ym sliang lano lano ruh. Hynrei kata ka um ïa kaba ngan ai ha u kan long ha u ka pukri ka um kaba kyrsoi sha ka jingim bymjukut. Kata ka briew ka la ong ha u, ko Kynrad, to ai ha nga ïa kane ka um ba ngan ym sliang lymne wan shane ban tong. Nga shait peit bha ïa kaei kaba jia hangne. Kane ka briew ym dei tang ba ka sliang ka pan ïa kane ka um, hynrei ka ap khmih ruh ïa u Messiah. Phin da leit hangto ka jingïakren baroh khoit, ka ong ngi ap khmih ïa une u Messiah. Ba u Jisu u da pynithuh ïa lade ba u dei Messiah ha kane ka briew. Ka don jingstad aïu kane ka briew phin da ïakren. Ka tip aïu shaphang ki training, shaphang ki seminar, kam don ei ruh em. Kam don jingtip aïu kumno ban ïalap ïa ka gospel, kam don ba u Jisu ha ki sngi kiba la dep baroh, ka dei ka briew kaba la kheiñ poh ha ka shnong kaba ka shong. U Jisu ba batai ïa ka, ka don shibun ki tnga. Kam long ka jingim kaba sngewtynnat ïa ka. Wat ha kito ki por, u shynrang u don shibun ki tnga, kam long kaba khlak, hynrei ka kynthei kan don shibun ki tnga, ka long kaei kaei kaba ibiej, bad kaba lah ban shah lynthem maw ruh. Hynrei kane ka briew ka don ha kata ka condition. Hynrei ka shu ïakynduh bad u Jisu. Ka ïohsngew ba u Jisu u kren. Ka kylla long ka evangelist kaba khraw eh ha kato ka por. Ka shnong Samaria baroh kawei ka wan sha u Trai namar ba ka leit ïalap ma ka. Kam nang ban ïalap. Ka shu ong beit, ha khmih u dei ne em Messiah une u tip lut ïa nga baroh. Phi bad U Blei, lada U Blei u la buh ïa ka kyntien ha phi, kam pher phi kren kumno. Kam pher phi duwai kumno. Ta ka daw nga kwah phin pynïapher ïa ka jingnang jingstad bad ka jingshakri kaba U Blei u khot ïa phi. Nga kwah ban ai mynsiem ïa phi, ba bun phi kwah ban shakri U Blei teng teng phi pyrkhat ngam nang ban kren kumto, ngam nang ban da ïalap kumto, ngam nang ban da duwai kumto. Ngan ïathuh ïa phi kam pher kata. Shu leh beit kaei ba U Blei u ong. Kane ka nong Samaria ka shu leit, ka shu pyrta beit. Ei, ale peit, u dei ne em te u Messiah, u ïathuh lut ïa nga kaei baroh khoit, ka jingim jong nga kaba rim baroh khoit. Kam lehraiñ ban ïathuh ïa ka jinglong jong ka ha ki briew baroh khoit. Bad kito ki briew ki wan. Ynda ki wan, kin la shong bad u Jisu, ki ong mynta ngeit, mynta ym tang ba phi ïathuh ma pha hynrei ba ngi ïohsngew hi. Phi ynda phi la ïohsngew hi na u Jisu, phim donkam ïa uno uno ban ai training ïa phi. Hooid phi donkam ban ïaid ha ka rukom kaba dei, ha ka jingshakri Blei ngim lah ban shu ïeng lut baroh baroh. Ngi hap ban sngewthuh, ngi hap ban don jingstad hangta. Hynrei kumno phi reach out lane phi ïoh ban kner shano shano ki briew kiba donkam, dei ynda phi ïohsngew ei ei na U Blei. Namar khlem u Jisu ha ka jingim jong phi, ngan ïathuh ïa phi, kin long tang ka jingsawa. Phi ngi hangne ngan ïathuh ïa phi ba kaei kaba nga, ha ka jingshakri Blei ngam ju sngewtynnat ïa kane ka long ba ngi wanrah ïa ka rukom shakri Blei nangtai na West hangne. Teng teng ngi center noh ha kawei ka family ïa ka jingshakri Blei. Phi don jingkhot ne phim don jingkhot namar ba ngi dei na kato ka family, ngi leh ba leh ki Levi ha ki por bym shah, kam long kumta. Ngi hap ban peit don jingkhot ne em. Pynïeng ïa kiba don jingkhot, pyni ba ka roi ka kam ka jong U Blei. Lada ngi la pynïeng tang namar ba ngi kwah ban pynïeng ïa ki briew, ngan ïathuh ïa phi, kane ka sa kjap noh ïa ka jingshakri kaba phi don. Ngi shibun ki jingshakri ki khyllem. Namar balei? Ngi ïa peit da ka jinglah briew. Ngi ïa peit da ka jingstad briew. Ngi kham ïa peit ïa kiba kham don kyrdan teng teng bad wan ai ka kam ruh. Ym dei ba nga kdew kti ïa uno uno. Hynrei kata ka dei ka jinglong briew. Lada wan jingïaseng arngut laingut ki IAS officer phi kiba la kham bit bha hangne ban kham long spiritual, ngin kham peit ïa ki ruh. Kata ka dei ka jinglong briew, ym dei ba nga pynrem, nga ruh ngan pyrkhat kumta hi. Tangba ai ngin ïa peit lyngba ka ktien ka jong U Blei. Pynïeng ïa kiba don jingkhot, pyni ïa ka jingtrei ka jong U Blei. Namar nga sngewthuh ïa kane kawei ba lada U Blei u la pynïeng ïa uno uno, phi lah ban beiñ kano kano, phi lah ban sngewtynnat kano kano, hynrei haba U Blei un trei lyngba jong u, phin i ka roi ka kam. Namar U Blei un approve te. Lada phi beiñ, phi beiñ ïa U Blei. Phi kynmaw u Apostol Paul haba u ïakynduh ïa u Jisu, Jisu u ong, balei me pynshitom beiñ ïa nga? Um ong balei me pynshitom beiñ ïa ita, ïa ita, ïa ita, em. Ka ktah beit ïa U Blei. Te ka daw lada U Blei u pynïeng ïa uno uno, to ngin i ïa ka jingkhot kaba U Blei u don na ka jingim ka jong ki. Namar lada ngi ïa support lang kata, ngi ïa trei lang bad U Blei. Te ka daw ki don ki briew kiba dei ban ïeng ha ka jingshakri, ngan ïathuh ïa phi. Tang namar ba kim ïoh lad ban ïeng, phi tip kaba nga da sngewsih ka long ba ki poi sha ka pyrthei, ki jot noh wat ka jingim mynsiem ka jong ki. Namar ha ka jaka kaba ki dei ban ïeng, ki shah pynkhyllem noh, ym dei na kaei kaei ki bor jingdum, hynrei na ki para ba ïatreilang. Bad kata ka dei kaba sngewsih eh kaba nga ïohi ha ka jingim ka jong nga. Te ka daw nga ïohi ba kane ka briew ka nong Samaria. Wat hapdeng ka jingshah ibeiñ ha kito ki briew baroh kiba don ha ka shnong ka jong ka, hynrei haba ka ïohsngew na u Jisu. Namar u Jisu u ong, kita ki ktien kiba nga kren ki long ka mynsiem bad ka jingim. Ka rah ïa kine. Bad haba ka kren ïa ka ktien kaba u Jisu u la ai, u la thep ha ka dohnud jong ka, ngan ïathuh ïa phi ka mih ka jingim na kata ka ktien kaba ka kren, bad ka pynlong ïa kato ka shnong baroh kawei ban wan phai, ban wad ïa u Jisu, bad ynda ki la shem ïa u Jisu, ki phah ïa u Jisu ban sah hangta sa ma katto katne sngi, namar balei? Ki dang shem ïa kaei kaei kaba thymmai. Phi, ha ka jingïaid lynti jong ngi bad U Blei, don shibun kiei kiei kiba ngi pyrkhat kumno ba ngin leh ha ka jingshakri Blei ka jong ngi. Hynrei nga kwah ban law ïa kata baroh khoit na ka jingmut ka jong phi. Lada phi sngewthuh ba U Blei u la khot ïa phi, nga kwah phin ïeng skhem ha kata ka jingkhot ka jong U Blei. Lehse phi lah ban ym pat ïohi mynta kan jia, hynrei kan sa poi ka por kaba U Blei un pynïeng ïa phi ha ka jingshakri. Kam pher lada phim don jingnang jingstad. Nga shait sngewtynnat ban pule shaphang u Smith Wigglesworth, ngam tip bun na pdeng jong phi shait pule shaphang jong u. U dei bym nang thoh, bym nang pule. Ka lok ka hikai u kumno ban nang ban thoh ynda u la wan sha U Trai. Bad tang kawei ka kot kaba u pule ka dei tang ka Baibl. Um don training nangno nangno ruh. U leit duwai ba pang bniat, u shu kura. Ynda ong balei me kura, ym to ki jem kito kiba pang bniat, u ong nga i ki ksuid ba shong ha kato ka bniat, u shu kura beit. Ka lok ka la ïap, u pynïeng biang, u duwai. Ka im biang, ka ong ym lei lei, nai duwai shuh ngan leit noh, ka ïap biang. Ka dei ka por. Kata ka dei ka jingngeit ka jong u. Um don jinghikai, um don training. Nga kwah ban ai mynsiem ïa phi baroh khoit. Um don training kaba biang. Hynrei ynda phi la ïashem shisha bad U Blei. Ki apostol kim dei kiba don ka training kaba biang. Ki ïaid bad u Jisu kim sngewthuh sngewthaw, ngi ïathuh ïa phi pule. Haduh ynda la wan U Mynsiem Bakhuid phi sa ïohi ka don ka jingshai kaba wan ha ka jingim ka jong ki. Te ka daw lada phim pat pdiang Mynsiem Bakhuid phin ym don jingshai ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ngam da appreciate than lada phim pat pdiang Mynsiem Bakhuid, lada phi wan ban ïasyllok ïa nga, ngan ym lah ruh ban pdiang namar ba kaei kaei kaba phi kren na ka ktien jong U Blei ka dei ban don ka back up ka jong U Mynsiem Bakhuid. Phim lah ban pynshai da ka jingstad briew. Nga pyrshang ban pule ka Baibl, ngi ïathuh ïa phi. Dang wan sha U Trai lei kaba nga sngewtynnat eh ban pule ka dei ka kitab Jingpynpaw, nga sngewtynnat namar sngewtieng, sngewkylla ba mut bha ïa lade. Hynrei ynda nga la ïaid bad U Blei pleng, ka dei ka kitab kaba ngam kwah ban ktah mynta ruh namar ba ka dei kaba kyllaiñ palat kaba ngam lah ban sngewthuh. Lada U Blei um pynpaw, phin king baïong ka khlieh, phin pyrkhat. Tang ïa kaei kaba U Blei u pynpaw. Te phin leit shah training hangno ba phin ïoh ïa kine ki jingpynpaw? Kata ka dei ka jingkylli ba nga kwah ban kylli ïa phi. Hangno phin shah training ba phin ïoh ïa kiei kiei baroh kiba kordor jong ka ktien ka jong U Blei? Ym don ba lah ban ai ïa phi. Tang phi ïohsngew na ki briew ki jong U Blei kiba ïoh shisha na ka khet ka jong U Blei. Te ka daw balei phi ïasngewtynnat ban sngap ïa ki jingïaseng? Phi sngewtynnat ban leit ha kato ka Bible study, phi sngewtynnat ban leit ha kato ka jingshakri, balei? Ba phi ïoh kaei kaei kaba don jingim. Nga peit marsien mih na office, phi peit ïa ka por, phi mareh beit wut. Phi khang ka dukan, phi mareh beit wut ban poi wut wut sha ka Bible study. Namar ka don ka jingim, ngan ïathuh ïa phi, phin sngew ïohnong ban wan, phin sacrifice lut kiei kiei baroh khoit. Nga kwah ka jingshakri Blei jong ngi kan long kumta. Phi shakri U Blei, ai ngin ïoh ei ei na U Blei. Kaba ym ïoh ei na U Blei, ngan ïathuh ïa phi, kaba ïap suda. Ka long tang ka rongphong. Te ka daw ym dei ba nga pyrshah, ngan ong biang shisien, ym dei ba nga pyrshah ïa ka jingpule. Phin kwah ban leit pule, leit, phin best ruh, ngan ong ïa phi. Kan dei ka background ïa kata ka jingtip ka jong phi. Phin hap ban tip lut ïa kine ki background kiei baroh khoit, ka dei kaba best. Tang ba wat apply da ka jingstad ka jong phi ha ka jingshakri Blei, phin ym ïohi ka jingtrei ka jong U Blei. Da U Blei u kwah ban leh kumto, leh beit kumto. Wat la ka long kaba ibieit. Don ki por ba ngi hap ban duwai ïa ki briew kiba la pynmih noh na hospital. Ym lah shah shuh ban shong hangto namar ba kata ka jingïarap ruh kam don, u doktor u la ong ïa ki kin leit noh, ym lah shuh ban sumar. Kane ka por ngan khot da ka praise worship shakhmat. Ym lah shuh ban sumar. Ngan ïathuh ïa phi, nga poi ha ka jingeh ba ngan leit ban duwai kum kita ki briew. Hynrei ba U Blei u ong khie leit duwai. Ngan ïathuh ïa phi, ym dei ba nga da don jingngeit haduh katta katta ruh, nga shu kohnguh ïa kaei kaba U Blei u ong ïa ngi ba ngin leit ban duwai. Bad nga i ka kam bah ha kiba bun. Bad kata ka dei kaba kordor eh ha ka jingshakri Blei. Nga shu shong ha ka jinglyngngoh ïa lade, nga ong Trai, ngam shu don jingngeit, nga leit ban duwai, hynrei nga shu kohnguh ïa kaei kaba me ong, nga i kaei kaba khraw ha ka jingim jong ki briew. Bad kata ka dei kaba donkam eh ïa ka jingim jong phi bad ka jingim ka jong nga. Bad nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren, ka tuid aïu na ka dohnud ka jong phi. Jisu u ong jar kiba ngeit ha nga, na ka dohnud jong ki kin tuid ki wah um kiba im. Ka tuid aïu? Phi shakri ïa U Blei, phi don ha kano ka jaka, ka tuid aïu na ka dohnud ka jong phi? Phi shakri ban pyntuid ïa kane ka um jong ka jingim kaba long ka ktien ka jong U Blei, kaba wan na ka khet ka jong U Blei, ne phi impress ïa lade? Ba bun ngi impress ïa lade, ngan ïathuh ïa phi, nga dang sdang ban kren, ngan ïathuh ïa phi, kane ka wan, namar ba nga la ïohi na ki nongïalam kiba bun, nga i kane ka wan. Ki sdang ban impress ïa lade ïa kiei kiei kaba ngi kren, hynrei kane ka long kaba bakla haduh katta katta. Bad nga shim ba ngi baroh ba ïeng ne ngim long ei ei ruh em. Lada U Blei um buh ïa ka ktien, lada U Blei um trei, ngan ïathuh ïa phi, ngin ym ïohi ïa ka bor ka jong U Blei kaba trei lyngba ka jingshakri ka jong ngi. Dei tang ba ngi sngewthuh ïa kaei kaba U Blei u buh ha ka dohnud. Bad ha kine ki sngi shuwa ba ngan wan ban kren ïa kane ha kane ka jaka, mynta ka sngi ngan ïathuh ïa phi, nga duwai. U Blei u buh tang ïa tu ka ktien, jar uba ngeit ha nga, na ka dohnud ka jong u kin shlei bad kin tuid ki wah um kiba im. Nga pyrkhat, ngam sngewthuh nyngkong. Katba nga dang leit ban wad, ban wad, bad U Blei um ju ai sien ai lut baroh khoit ba phin kren. U ai shi kyntien, kat phi nang wad, u nang ïa connect ïa katu kaba phi wad. Bad phin poi ha ka jaka phin i ka jingkordor katno ban ri khop ïa ka dohnud bad ban pyndap da ka ktien ka jong U Blei. Namar nangta ki mih ka jingim. Ka mih kaei kaba phi kren, ngan ïathuh ïa phi, na ka la shlei ka dohnud da ka ktien ka jong U Blei, kan mih beit ka jingim. Bad ki briew kiba ïohsngew ïa phi kin sngewtynnat, kin kwah ban sngap ïa phi sa shisien. Ki kwah ba phin duwai biang namar jong ki sa shisien, namar balei? Ba ka mih kiei kiei kaba don ïa ka jingim. Bad ha kane ka por te ngin leit ngin ïa ainguh lang ïa U Blei, ngin leit ban ïa rwai lang kawei ka jingrwai. Bad nga kwah ban duwai kyrpang ïa kane kawei, lehse nga i ka don katu ka prayer request kaba don mynne. Ha kine ki miet katba nga dang leit ban thiah, ngan ïathuh ïa phi, nga thiah miet bha. 2 baje nga leit ban thiah, ngan ïathuh ïa phi. Mar shen thiah nga phohsniew ïa kane ka jingphohsniew. Ba nga duwai ïa ki briew kiba don cyst ha ka shadem, ngam tip. Lehse ïoh don kiba peit na ïing, ïoh don kiba don ha kane ka jaka. Bad nga kwah ngan duwai kyrpang ruh ïa kane kaba U Blei u buh ka dohnud jong nga ban duwai kiba don cyst ha ka shadem ka jong ki. Lane hangno ka bynta jong ka met jong phi, ngin sa leit ban duwai mynta kane. Dei shuwa kata to ngin leit ngin ïa ainguh lang ïa U Blei. Lada phim sngew ei to ngin ïeng lang ha kane ka por. There is no glory in my own wisdom. There is no power in my own strength. There is no might in my own righteousness. But I will boast only in you. There is no glory. There is no glory in my own wisdom. There is no power in my own strength. There is no might in my own righteousness. Yes, Lord. But I will boast only in you. For you are high and lifted up. For you are high and lifted up. Glory of the nations, you are high and lifted up. Hallelujah. Lord of all the earth, you are high and lifted up. Creator, Redeemer, and I will boast only in you. Trai ym don burom. Trai ym don burom. Da jingstad jong nga. Lynti ka bor. Da jinglad jong nga. Hallelujah. Ngam don jingkhlaiñ. Nga kwah ban duwai kyrpang, lada don mano mano phi don cyst ba don ha kane ka jaka, lane lada don ki mano kiba peit online, ngan sa duwai kane. Bad nga kwah ruh ban duwai kane kawei. Phi kwah ban shakri U Blei, lehse phi ïohsngew ïa ka ktien ha kane ka por, phi pyrkhat na ka por sha ka por ba phim lah ban leh ei ei. Phim don jingnang jingstad, phim tip kumno ban leh. Nga kwah ban duwai kyrpang na ka bynta jong phi, U Blei un buh kaei kaba u kwah ban buh ha ka dohnud ka jong phi. Ma kata ka long kaba kongsan eh ha ka jingim ka jong phi. U Blei um kwah ïa phi phin leh lut baroh. Nga ngam lah ban leh lut, ym don mano mano ba lah ban leh lut ïa ka kam ka jong U Blei, ngan ïathuh ïa phi. Da U Jisu u wan ban pyndep beit thik ïa kaba U Blei u Kpa u phah ïa u. Ngi don la ka jong ka jong ka bynta ha ka hima ka jong U Blei. Nga kwah ban duwai kyrpang, phi ïoh ban shem shisha ïa kaei kaba U Blei u kwah ba phin leh na ka jingim ka jong phi. Kam pher phi long kumno ha ka jingim ka jong phi. U Blei um peit ïa katu ka jingtlot ka jong phi, ka jingbymlong ka jong phi. Lada u jied u Jakob uba long uba shukor, uba kwah ban ïoh ïa kiei kiei baroh da ki buit ki bym dei, u lah ban pynkylla ïa ka jingim ka jong u. U tip ba lada phi don ha kane ka jaka phi la mad ïa ka jingpynim jong U Blei, U Blei u don jingthmu na ka bynta jong phi. U kwah ban pyndep ïa kaei kaba u thmu na ka jingim ka jong phi. Kam pher kaei kaba phi ïashem, kaei ba phi ïaid lynti, kaei ba phi ïakynduh, kam pher ka jingkthang kaba katno, kam pher ka jingeh kaba katno phi ïaid lynti mynta, kam pher ka jingduk, ka jingkyrduh, ka jingbymdonkam, katno kaba phi, ka wan ha ka jingim jong phi, ngan ïathuh ïa phi, U Blei un pyndep ïa kaei kaba u thmu na ka jingim ka jong phi. Nga kwah ban duwai kyrpang. Katba ngi leit ban rwai ha kane ka por, nga kwah ban duwai kyrpang ïa kiba kwah ban sngewthuh U Blei u kwah ban leh aïu na ka jingim ka jong phi. Bad kawei ruh, lada kito kiba don ïa u cyst, lada phi don ha kane ka jaka, nga kwah ban duwai kyrpang na ka bynta jong phi. Lada phi don na ïing phi peit ruh, nga sa duwai kyrpang na ka bynta jong phi. To ngin ïa rwai. Bad ngin leit ban rwai, ngin ym shim ïa ka por. Phi kwah ban shakri U Blei, phi kwah ba U Blei un buh ïa ka dohnud ka jong phi. Phi tip U Blei u la khot ïa ka jingim ka jong phi, hynrei phi sngewthuh ba phim lah. Balei phim wan shane shakhmat, ngan duwai na ka bynta jong phi. Ngan ym pynbor. Ngan ym pynbor ïano ïano ruh. Ma kane ka dei ka jingtrei ka jong U Blei. Lada U Blei u trei ha ka dohnud ka jong phi, katno phi long kloi ban jubab ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Haleluya, Jesus. To ngin ïa rwai. Katba ngin nang rwai, nga kwah phin wan, ngin ïoh ban duwai kyrpang na ka bynta jong phi. Haleluya. Haleluya. A Trai, me long ba la kyntiew. Phi lah ban wan, phi lah ban wan. Burom ki jaitbynriew, Trai, me long ba la kyntiew. U Blei u don jingthmu na ka bynta jong phi. Phi lah ban peit lade phim long ei ei, hynrei phi don kaei kaei kaba kordor. Phin pyndep beit thik ïa kata ba U Blei u kwah ban pyndep na ka jingim ka jong phi. Kam pher phim lah ban kren kumba kren kiwei. Kam pher phim lah ban duwai kumba duwai kiwei. Hynrei phi lah ban leh ïa kaei kaba U Blei u la buh ha ka dohnud ka jong phi. Da ka long tang shi talent kaba U Blei u ai. To ngin ym tep noh sha kane ka pyrthei. Ngin sei ïa kata ka shi talent. Ngin ïa khaïi. Namar U Trai un da wan, un sa ïakheiñ bad ngi. Haleluya. Wat pyneh ïa ka dohnud ka jong phi. Lehse phi nang sngap ïa ka ktien kaba nga kren. Phi sngewthuh U Blei u kren ka jingim jong phi. Kam pher ka jingim jong phi ka long kumno mynshuwa. U Blei u tip, ym don ba hok, ym don uwei ruh. Ym don ba biang. Ngan ïathuh ïa phi baroh ngi la duh lehnohei ka burom ka jong U Blei. Hynrei katba phi dang wan hangne ngan ïathuh ïa phi, U Blei un ïoh ban ktah. Un ïoh ban thep ïa kaei kaei ha ka dohnud ka jong phi. Katba un nang thep ïa kaei kaei kaba thymmai ha ka dohnud ka jong phi, phin ïohi ba nangne shakhmat kan don ka jingtrei, kan don ka jingkhih pat na ka jingim ka jong phi. Phin ïohi ki mynsiem kiba kordor kin ïoh mad ïa kane ka wah um jingim kaban mih na ka shyntur ka jong phi. Haleluya. Ore baba baba shande. Ore baba baba sikira mashande. Yara ba sukoro mama mama yara ba tala raba shikra ba sande suko yande. Trai, me i kine ki dohnud baroh, Trai Jisu. Me tip ko Trai. Me tip ki ïaid kumno ka jingim ka jong ki. Me i ko Trai ïa ka jingeh kaba ki ïakynduh ko Trai Jisu ba kordor. Hynrei Trai, me don ïa ka jingthmu ko Trai na ka jingim ka jong ki. Me don ïa ka jingthmu kaba dei ko Trai na ka jingim jong ki. Me pynpoi ïa ki na ka jaka. Me pynïohsngew ïa ki online ko Trai kane ka por ko Trai. Namar Trai, me don ïa ka jingthmu ko Trai Jisu ba kordor. Haleluya. Men pynïeng ko Trai ïa ki na ki sngi kiba khatduh Trai. Da kata kaba me kwah ïa ki ba kin leh ko Trai. Namar ngi don la ka jong jong ka bynta ko Trai. Haleluya. Oh, raba baba shande. Sia mama sakhe raba shande ra sukulu raba shande raba shande. Oh, raba baba yande raba sikhe raba shande. Haleluya. Raba sikhe raba shande. Haleluya. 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 Oh, raba sikhe raba shande. Me i ko Trai ki dohnud kiba thrang ïa me ko Trai. Pyndap, pyndap ko Trai Jisu ba kordor. Pyndap ko Trai da kaei kaei ko Trai kaba na bneng ko Trai Jisu ba kordor. Ngim shaniah ka jingstad briew ko Trai. Ngi shaniah ka ktien ka jong me ko Trai. Ngi shaniah ka jingkren ka jong me ko Trai. Ngi shaniah ko Trai ka jingïalam ka jong me ko Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Oh, raba shande, raba sikhe, raba shande. Kane ka por ngan kyrpad lang ïa i pastor Basan, ki rangbah baroh kiba don lang hangne, ngin ïa leit ban ïa duwai lang kat kiba don. Haleluya. Oh, raba baba shande, raba sikhe, raba shande, raba sikhe, raba shande. Haleluya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Raba baba baba shande. Oh, raba baba baba shande. Trai Jisu, me i ko Trai ïa ka ko Trai Jisu. Pyndap ko Trai ïa kane ka dohnud ka jong nga ko Trai. Da kaei kaei ko Trai kaba na me ko Trai Jisu. Kata ka jingim ko Trai kan tuid ko Trai. Kan shlei ka dohnud ka jong nga. Haleluya. Ngin ïohi ko Trai kaei kaba thymmai Trai. Haleluya. Ngin ïohi kaei kaba thymmai bad ri sien. Pyndap ko Trai. Kren sha ka ko Trai. Haleluya. Buh ïa kaei kaba kordor ka dohnud ka jong nga Trai Jisu. Kan shlei kaba dei ko Trai ka dohnud jong nga. Haleluya. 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 Raba baba shande ra sikhe raba shande. Trai Jisu ba kordor, me i ko Trai. Me i kane ka dohnud kaba lwet ko Trai. Oh, nga duwai ko Trai Jisu ba kordor Trai. Men ïai ktah ko Trai ka jingim jong nga. Kan ïoh ban shem shisha ïa me ko Trai. Haleluya. Ïa kaei kaba me kwah ba kan leh na ka dohnud ko Trai. Kan mih ko Trai Jisu. Kan mih shisha ko Trai kata. Wah um ka jingim kin kyrsoi. Haleluya. Oh, raba baba baba shande raba sikhe raba shande. Me i ko Trai kaba thrang ban shakri me ko Trai. Me i ka dohnud ka jong nga kaba dap ko Trai Jisu. Da ka jingthrang me ko Trai Jisu. Pyndap kane ka sngi ko Trai. Pyndap ko Trai Jisu. Oh, ngin ïohi ko Trai Jisu ka jingtrei jong u Mynsiem jong me. Haleluya. Ngin ïohi ko Trai ka jingïalam jong u Mynsiem jong me ko Trai. Men ïalam ïa ka lynti kaba dei ko Trai Jisu. Ki bor jingdum kin ym lah ban knieh ïa kane kaba me la buh ha ka ko Trai. Hynrei kan ïeng ko Trai. Kan ïeng, men ai ka jingstad ko Trai. Kan ïeng ban pyndep ïa kaei kaba me thmu. Haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Raba baba shande. Oh, long Trai, Jisu. Haleluya. Oh, me i ko Trai, me i ko Trai Jisu. Pyndap ïa kaei kaba dei ko Trai. Dei ruh Mynsiem jong me, haleluya. Oh, raba baba baba shande, raba shande, raba shande, haleluya. Haleluya, raba shande, raba shande, raba shande, raba shande, haleluya. Oh, Trai Jisu. Ngi shaniah ha me ko Trai. Ngi shaniah ka jingstad kaba kynja Blei ko Trai. Men pyllait ïa kane ki jingmut baroh, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Raba baba baba ïa raba shande. Trai pyndap ïa ka ko Trai, pyndap ïa ka shisien bad ïa ka ban thrang ïa me ko Trai na ka jingim ka jong nga, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Raba baba baba shande, haleluya. Raba baba shande. Oh, raba baba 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 shande, raba shande, raba shande. Trai pyndap, pyndap shisien ko Trai, haleluya. Oh, haleluya. Raba baba Ada ngin ïohi ka bor ka jong me shisien ha kane ka sngi Trai. Haleluya. Oh Trai, me ïohi ka jingïaid lynti, me ïohi ka jingïashem baroh ko Trai. Nga duwai ka jubab ka jong me kan long ko Trai. Kan shlei ha kane ka sngi ko Trai. Ka jingsngewsih kan kynriah, ka jingkthang kan kynriah Trai. Te ka jingsuk Blei jong me kan ri jai jai ïa ka ko Trai. Haleluya. Oh, ra ba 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 ba, shanda ra ba shanda ra ba shanda ra ba shanda ra ba shanda. Pyndap Trai, pyndap shisien. Me ïohi ka jingthrang Trai ka dohnud. Oh, Trai Jisu. Katba nga dang pyrta sha me ko Trai. Pynduh ïa ka jubab ka jong me. Haleluya. Pynsngewsih shisien ka jong me. Haleluya, haleluya. Me i ko Trai, ka long kata ka khynnah ko Trai. Te ka don ka jingthrang kaba jylliew ka dohnud ka jong ka ïa me ko Trai. Bad to ai ba ka dohnud jong ka kan dap da ka ktien ka jong me. Kan dap da ka jingïeit Blei ka jong me. Haleluya Trai. Men pynïeng ïa ka ko Trai. Kan shakri ïa me ko Trai. Haleluya. Men pyllait ïa ka na ki jingïeit kaba ïaid lynti mynta ko Trai. Haleluya. Oh, ra ba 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 ba, shanda ra, shanda ra ba, shanda ra ba, se ra ba, shanda. Oh, Trai. Nga pyllait ïa ka mynsiem jong me Trai ko Trai. Nga pynlong ïa ka ïing kaba Blei ba don ha ka jingim ko Trai. Nga pyllait ïa ka kyrteng jong U Jisu. Haleluya. Pynsngewsih thymmai, pynsngewsih thymmai Trai. Pynsngewsih thymmai ïa ka jingim. Haleluya. Oh, ra ba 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 ba, shanda ra ba, shanda ra ba, shanda ra ba, shanda. Oh, Trai, me i Trai, ka dohnud kaba thrang ko Trai. Pyndap shuh da ka ktien ka jong me. Kumno un ïeng ban shakri ïa me ko Trai. Men sa pynpaw ïa kata ko Trai, ka jingim ka jong me ko Trai. Wat la Trai u poi ka jingeh, um lah ko Trai ban leh kumno. Hynrei Trai, shi kyntien na me ko Trai kan pyllait ïa u. Kan plie ka jingpynkhap jong u. I kaba men kwah ban leh ko Trai na ka jingim jong u. Haleluya. Oh, ra ba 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 ba, shanda ra, siki ra ba shanda. Nga pyllait lut, nga pyllait lut ka jingtrei jong u Mynsiem jong me na ka jingim. Haleluya Trai. Nga pher ka bor jingdum ka dang lah ïa ka ban pynlong ïa ka jingim. Haleluya. Oh, ra ba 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 ba, shanda ra ba shanda. Pyndap Trai da ka ïing kaba na bneng ko Trai. Pyndap da ka ïing ko Trai kaba kynja Blei ko Trai Jisu Khrist. Nga da pynwai lut ïa ka ïing baroh, pynwit ïa kane ka jingim Trai. Nga kam te ka snam jong me ka long ka kut ba skhem ïa ka ko Trai. Nga pher ka bor nongshun na ka kyrteng jong U Jisu. Haleluya. Oh, ra ba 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 shanda ra ba suku ra ba shanda. Kiba pang kin khia, kiba pang kin khia hangne. Oh, Trai nga ngeit. Haleluya, Trai. Trai nga ngeit. Trai nga ainguh ïa me kumba me pynpaw ko Trai. Nga wan ban ïakut lang bad i ko Trai Jisu. Nga ngeit me long u juh mynta bad sha ki bymjukut ko Trai. Me long u Jehovah Rapha, U Blei uba pynkhiah. Bad nga wan ha kane ka por ko Trai. Nga wan pyrshah ïa une u cyst ba don ha ka shadem. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba Nasareth. Nga hukum une u cyst un hap ban mih na kane ka met. Un da rngat noh ha ka kyrteng jong U Jisu ba Nasareth. Trai nga kam te ko Trai, ka jingkhiah ba janai jong me kan da long. Ïa ka jingkhiah kaba janai jong me kan da long ko Trai, kane ka para ko Trai. Trai une u cyst un da rngat noh. Un da mih noh na kane ka met ha ka kyrteng jong U Jisu. Trai kaei kaba me pynpaw ko Trai. Nga sngewnguh ko Trai. Namar me mon ban pynkhiah ko Trai. Me long U Blei ba mon ban pynkhiah ko Trai. Mon ka jingkhiah ka long kpui ki khun ko Trai. Ha ka kyrteng jong U Jisu nga kam te ka jingkhiah jong me ka da long. Une u cyst un da kynriah na kane ka shadem ko Trai. Haleluya. Haleluya. Haleluya Jisu. Trai nga ainguh ïa ka jingpynkhiah ka jong me. Mo ngin buh kti ba pang kin ïoh khiah ko Trai. Nga leh ïa kata katkum ka ktien ka jong me. Ka jingpynkhiah ka dei ka jong me ko Trai. Nga ïa ngeit lang ko Trai Jisu. Bad nga da beh lut ïa kane baroh ka jingpang. Kan ym lah shuh ban form ïa une u cyst ha kane ka met. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu na Nasareth. Amen. Haleluya. Haleluya, haleluya, Trai Jisu ba kordor. Trai nga buh kti pat namar kane ka Trai Jisu. Trai, ngi diagnosis ba don ha ka met ka jong ngi, ko Trai. Nga beh lut ka kyrteng jong Jisu Khrist. Un da mih noh na kane ka met. Bad Trai, nga kham kynthei Trai, mo na ka jingjem sa pynkhiah. Ka jingkhiah kaba janai jong me kan da long, ko Trai. O ni sit, sis un da ryngat noh shisyndon, ko Trai. Nga dumok ha ka kyrteng jong Jisu. Wei bym don, bym dei ban don ha kane ka met, um dei ban don, un hap ban mih, ko Trai. Ma Trai, me thaw ha kane ka met kaba janai, ko Trai. Ka met jong ngi ka long ka temple jong u Mynsiem Bakhuid jong me, ko Trai. Kumta Trai, u ni sis um lah ban shong lang hangta. Trai, nga kham kynthei, ko Trai Jisu, ka jingkhiah Blei jong me kan da long, ni sis. Un nang rit, un nang swai, un da jah noh shisyndon ha ka kyrteng jong Jisu. Haleluya. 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 Haleluya, Jisu. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong. Bad nga duwai na ka bynta jong phi kiba peit online. Lada don mano mano phi don ïa u sis ha ka met ka jong phi, ka lah ban long mano ka bynta jong ka met ka jong phi. To ngin ïa ngeit lang ha kane ka por. Nga kren ïa kito ki sis baroh kiba don ha ka met jong ki khun ki jong me, ko Trai. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu ba na Nasareth, nga shim ïa ka authority, ka iktiar kaba me ma ai ïa ngi, ko Trai, ba ngin duwai ba pang ngin ïoh khiah, ko Trai. Nga ngeit ïa ka ktien ka jong me. Pyntuid ïa ka jingkhiah sha kita baroh kiba peit ha kane ka por, ko Trai. Kiba don ïa u sis ha ka met ka jong ki. Nga da hukum ïa u sis un da um noh, un da ryngat noh, un da mih noh na ka met ka jong ki. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu ba na Nasareth. Bad Trai, nga ai ka burom sha me. Nga ai ka jingïaroh sha me. Trai, men trei la ka jong ka bynta, ko Trai. Nga duwai, hynrei nga trei, nga ngeit, ko Trai, me men trei bad men pynkhiah da ka bor ka jong me. Man me long ma me u nongpynkhiah, me dang ïa long u juh mynta shi bymjukut, ko Trai. Ba u ni sis un ym lah shuh ban wan ha ka met ka jong ki, un ym lah shuh ban form ha ka met ka jong ki. Hynrei un ryngat noh ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Amen. Haleluya. Haleluya. Phi ïoh jingkyrkhu na ka ktien ka jong U Blei. Amen. U Blei u long U Blei uba lah ban pyndonkam ïano ïano ruh. Aïu ka tuid na ka dohnud ka jong phi, kata ka dei ka kyrteng kaba nga ai kane ka jingkren. To ngin pynlut bor ka ktien ka jong U Blei. To ngin pynlut bor ban sngap ïa ki briew ka jong U Blei, kiba phi tip, kiba kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Shibun ki kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumba nga la pule mynne, nong Amos, un phah ïa ka jingkyrduh, ym ka jingkyrduh kpu, ym ka jingkyrduh lane ka jingsliang um. Hynrei ka jingkyrduh ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai. Namar ba ngi la stad palat. Ngim kren shuh ka ktien ka jong U Blei. Ngi kren ïa kaei kaei kaba da ka jingstad briew, ngan ïathuh ïa phi. Kane kan ym lah ban pynkhiah, kan ym lah ban pyllait lut ïa ki briew. U Blei u lah ban pyndonkam ïano ïano ruh. U lah ban pyndonkam ïa ki briew kiba u shim ïa ki ba ki long tang ki nongtong dohkha. Katno tam ïa nga bad phi lada ngi treh ba U Blei un pyndonkam ïa ngi. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Bad lada don mano mano phi dang donkam ïa jingduwai, lehse ka don kano kaba nga khlem, nga ngam kwah ban ïaid lait na phi hangne. Phi don kano ka jingshitom ha ka met, shuwa ba ngan shong, shu rah ïa ka kti ka jong phi, ngan ym khot shane shakhmat, ngan duwai lang na ka bynta jong phi. Kano kano ka jingpang ka jingshitom kaba don ha ka met ka jong phi. Lada don mano, i bun ki kti kiba rah, ngin ïa ngeit lang bad phi, ngin ïa leit, to ngin ïa leit ïa duwai lang na ka bynta kine ki pang baroh kiba rah ïa ki kti. U Blei u tip ïa kaei ka jingshitom kaba phi don ha ka met. Ngin ïa kut lang bad phi ba ngin leit ban ïa duwai. Haleluya, Trai Jisu ba kordor, me i kine baroh ki khun ki jong me, ko Trai, kiba don ka jingpang ha ka met ka jong ki, ko Trai. Trai, me long U Blei uba dap da ka jingisynei, da ka jingïeit ïa la ki jong ki khun, ko Trai. Mem kwah, Trai, ba kane ka jingpang kan shong sah ha ka met ka jong ki, ko Trai. Hynrei ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ko Trai, nga wan, ko Trai, ban ïakut lang bad ki, nga beh lut ïa kane ka jingpang na ka met ka jong ki baroh, Trai. Nga duwai ka jingkhiah Blei ka jong me. Nga duwai ka jingkhiah Blei ka jong me kan da tuid sha ka met ka jong ki. Kin mih nangne, kin mih ryngkat bad ka jingkhiah Blei ka jong me, ko Trai. Nga ngeit, ko Trai, ka jingtrei ka jong me. Nga ngeit ka jingpynkhiah ka jong me, ko Trai. Me dang long u juh mynne, mynta, shi bymjukut, ko Trai. Me dang ïai pynkhiah. Me ong, ko Trai, uba u Kpa jong ngi uba bneng u dang ïai trei, me ruh me dang ïai trei. Bad nga ngeit haduh kane ka khyllipmat me dang ïai trei ïa ka kam jong ka jingpynkhiah, Trai. Bad haba ngi duwai, me sngap ïa ka jingduwai namar ngi pan ha ka kyrteng ka jong me, U Jisu ba na Nasareth, ko Trai. Ba ka jingkhiah kan da tuid sha ki baroh, ko Trai. Ba kane ka jingpang kaba ju don ha ka met jong ki kan da kynriah shisyndon. Bad kan ym lah ban wan kiew shuh ha ka met ka jong ki, ko Trai. Hynrei Trai, ka jingdon ryngkat jong me kan da long bad ki, ko Trai. Ka jingdon ryngkat jong me kan da long bad ki, ko Trai. Bad kin kylla long kita kiba pyntuid ïa kata ka ktien jong ka jingim pat na ka shyntur ka jong ki ko Trai. Ma ki ïakynduh ïa kiba pang kiwei pat ko Trai, kan tuid ka jingpynkhiah na ka jingim ka jong ki ko Trai. Kin da long pat ki Trai kiba ïeng na bynta jong kiwei ko Trai. Ma ka dei kata ka jingthmu kaba me pynkhiah ïa ngi ko Trai, ba ngin long ka jingkhiah ïa kiba bun ko Trai. Ainguh na bynta ka ktien ka jong me, nga ainguh ko Trai kaei kaba me la trei ha kane ka por ko Trai. Me i ki dohnud kiba thrang, me i ko Trai ki dohnud kiba sliang ko Trai. Bad Trai ngi thrang ba ngi ïa shakri ïa me da ka jingpynpaw ka jong me ko Trai. Da lade ngim don ei ei, ngim lah ban leh ei ei ko Trai. Mo nga long dieng sohwaiñ, ngi long tang ki tnat. Khlem ma nga phim lah leh ei ei. Kata ka ktien ko Trai ka ïai trei ha ka dohnud ka jong ngi, khlem ma me ngim long ei ei ko Trai. Ngi shaniah ha me, ngi shaniah ha ka jingïalam ka jong me. Wat kane ka shakri ka ïeng kumne ko Trai, namar ngi shaniah ha ka jinglah ka jong me ko Trai. Ainguh ïa me ko Trai, kyrteng jong u Jisu. Amen. Ha kane ka por ngan aiti pynïaid. Ngi sngewnguh ïa U Blei ïa kane ka janmiet ïa kaba ngi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Nga ngeit baroh phi ïoh ka jingkyrkhu lyngba ka ktien jong U Blei ba ngi ïohsngew lyngba i basan jong ngi. U Blei u nang kyrkhu ïa phi basan, U Blei u nang ai ka jingstad lyngba ka ktien jong U Blei ïa kaba ngi, ba phi ai nangne ka jaka. Baroh kaba U Blei kaba ngi ïohsngew nangne ka jaka ngin da long ka jingkyrkhu. Te kane ka por ngi la poi noh shuwa ba ngin leit sha ka jingpynkut ïa kane ka jingshakri jong ngi nangne ka jaka. Ka don ka jingpynbna khyndiat, ngin don ka jingïaseng duwai ha ka sngi Sunday ha ka por 8 baje mynstep ha kane ka por. Bad ngi don ruh ki Bible study ha kane ka jaka man la ka sngi Tuesday ha ka por 5 shiteng. Ngi don ruh ïa ka jingduwai man la ka sngi Friday ha ka por 6 baje ha kane ka jaka. Te nga kyrpad ïa phi baroh kiba ïalait ba phin ïa wan sha kane ka jingïaseng jingduwai, namar ka tip ba ka jingduwai ka long ka bor. Ngi ngeit ba kiei kiei kiba khraw kin jia lyngba ka jingduwai kaba ngi duwai na kane ka jaka. Te kane ka por ngi la poi noh sha kaba wai jong ka jingshakri jong ngi. Nga khot ïa i pastor rangbah jong ngi in pyllait ïa ngi na ka jingkyrkhu pynwai. To ngin mih nangne da ka ktien ka jong U Trai. A Blei, ngi ainguh ïa me ko Pa namar kane ka janmiet kaba khraw. Ngi ïohsngew ïa ka presence ka jong me naduh ba ngi rung ko Trai. Ha ka por ba ngi worship ïa me Trai, ngi ïohsngew ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, A Blei. Bad A Blei, ngi ïohsngew ruh ïa ka ktien ka jong me ha kane ka por. Ngi ngeit, A Blei, ka ktien ka jong me kaba la kren ka long ka jingkyrkhu sha baroh. Bad A Blei, me da bless ïa u shakri jong me uba ïeng ban kren, ïa ka jingim jong u, ïa ka ïing ka sem, ïa ki khun ki kti. Bad ngi da ngeit, A Blei, me nang pynïeng ïa u bad na ka ïing ka jong u kin nang mih ki briew ki ban shakri ïa me. Trai, nga da duwai ruh, A Blei, ïa baroh ko Pa kiba wan ha kane ka jaka, baroh kiba peit ko Trai na ki ïing ki sem. Nga da kyrpad, A Blei, shwa kaba ngin mih nangne, ai ko Pa ba ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist, ka jingïeit ba ka jong U Blei kaba na bymjukut, lem bad ka jingpynsleh, ka jinghikai, ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid, ba kine baroh lai ha uwei kin long ryngkat bad phi baroh kiba wan, bad baroh kiba ïadon lang ha kane ka janmiet kylleng ki jaka, naduh mynta bad shaduh sha kiba bymjukut ruh. Amen bad amen. To ngin ong, U Jisu u long Trai lai sien. U Jisu u long Trai, U Jisu u long Trai, U Jisu u long Trai. Ka jingïaseng ka la wai, nga kwah ban ïa khublei kti iwei iwei.